da ka bor lade ngim lah ban leh ei. Namar dei ba U Trai u ïarap ïa ngi. Ngin ïa dang ha kane ka por ka jingduwai. Ha kane ka por kaba mynta. Trai Jisu beit ngi wan ha kane ka por kaba mynta Trai beit. Ïa kaba nang nguh ïa me A Trai beit namar dei ma me uba ïarap ïa ngi keiñ A Trai. Dei ma me uba kyrshan bor ïa ngi A Trai beit. Namar ngi tip ba khlem ma me ngim lah ban leh ei ei ruh em. Ngi donkam ïa me A Trai shisha. Ngi donkam ïa me A Trai Jisu beit. Oh haleluya Trai beit. Ngi donkam ïa me A Trai. Ai bor me ïa ngi A Trai ha kane ka por. Ai kane ka ktien ka jong me kan wan da kata ka bor kaba pynshait bor ïa ngi A Trai. Ïa uta u briew ba shapoh jong ngi ba un khlaiñ keiñ ha me keiñ A Trai beit. Ba u lah ban ïaineh skhem ha me keiñ. Ngi pan bor na me A Trai ha kane ka por. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Bad amen. Lai sien pyrta jam ban ong U Jisu synshar. U Jisu synshar, U Jisu synshar, U Jisu synshar. Ngin ïa sap kti kaba jam keiñ ïa U Trai, ngin ïa khublei ïa para marjan jong ngi ban ong sngewkmen ban ïohi ïa phi ha kane ka janmiet ha kane ka jaka keiñ. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Ka long kaei kaei kaba kmen keiñ ban don ha ka presence ka jong U Blei. Namar ngi tip ka jingdon, ha ka jingdon ryngkat ka jong u ka don ka jinglaitluid. Ha ka jingdon ryngkat ka jong u ka don ka jingthaw thymmai, ka don ka jingpynkylla keiñ. Ha kane ka sngi nga kwah ban kren kata ka dei shaphang ka jingïaid lynti ka jong ngi. Bad bunsien ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi ngi long kiba thylli. Ka jingïaid lynti kaba thylli. Ngan ym ong ha kane ka jaka katno ngut na phi phi ju thylli. Hynrei ba bun na ngi ngan ong ïa phi teng teng, ngi pyni ka riam jong ngi kaba biang, teng teng ka pla pat kaba thylli. Teng teng ka don ka por teng teng haba ngi ñiah ïa ka kali teng teng ngi peit pat ka petrol ka thylli. Kiba bun ki bynta ha ka jingim jong ngi ngi ïaid lyngba kita ki jingthylli. Bad nga kwah ban kren shaphang kata ka jingthylli. Ki don pat ki briew wat lada ki long Khristan, hynrei ka jingim ba ki ki don kata ka long kaba thylli keiñ. Bad ka daw balei ïa kata ka jinglong thylli ka don? Ka dei ka jingkylli kaba khraw. Namar haba ka don ka jingthylli ka don ka jingsngewsih. Haba ka don ka jingthylli ngan ong ïa phi, kam i don jingkyrmen. U Paul u kren ïa kane ka bynta shaphang ka jingkyrmen na ka shithi sha ki nong Ephesus. Lada phi don ïa ka Baibl phi lah ban plie lem bad nga ha ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 12. Bad u ong kumne: Bad mynta kata phi la long khlem U Khrist, ba la pynlong khun sohsyiem ïa phi na ka hima Israel, bad ki nongwei na kita ki jutang ka jingkular, ki bym don ka jingkyrmen, bad kiba khlem U Blei ha ka pyrthei. Phi tip u briew uba um don U Blei ha ka jingim jong u em, u dei u briew uba thylli tam eh. Phi lah ban don lut ïa ka spah baroh, hynrei lada phim don ïa U Blei, phi long ki briew kiba duh ïa kata ka jingkyrmen. Bad ha kine ki sngi ngan ong ïa phi ba bun bah ki im ha kata ka jinglong thylli. Dei namar kata u Soitan u bsut ïa ki bad u pynngop ïa ki sha ka kiad, sha ka drugs, sha kiwei pat ki kam ba kin wad ïa ka jingdap ka jong ki ha kane ka pyrthei. Dei namar kata ha ka kitab Jeremiah U Blei u kren kumne, ha ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 13 lada phi peit. Ka ong kumne: Naba ki briew jong nga ki la leh artylli ki jingsniew. Ki la lyndet ïa nga ka umpohliew ki um ba im. Bad ki la shna ïa lade ki pukri, ki pukri kiba pei, ki bym lah pynsah um. Hangne U Blei u kren shaphang ki khun Israel. Ne u kren shaphang kita ki briew. Kita ki briew keiñ kiba lyndet noh ïa U Blei. Bad ki sdang ban ïeh noh ïa kata ka umpohliew kaba im, kata ka um kaba im. Bad ki sdang ban tei da lade ïa kata ki pukri. Hynrei kita ki pukri ki bym lah ban pynsah ki um. Lada phi peit ha ka dkhot kaba 5, hangne ka ktien ka jong U Trai ka ong. Kumne u ong U Trai: Ka jingbymhok aïu ki kpa jong phi ki la shem ha nga, ba ki la leit jngai na nga, bad ki la ïabeh ïa ka jingthala bad kiba ki la kylla thala. Hangne kine ki khun Israel, bad U Blei u ong hangne, ki shem aïu ha nga? Ki shem aïu ha nga ba ki jngai noh na nga? Ki shem aïu na nga? U Blei u ong ïa ki khun Israel, phi shem aïu na nga ïa kata ka jingbymhok ba phi phet noh na nga, bad phi leit ban ïaid ha kita ki lynti kiba thylli? Phin da peit da ka ktien phareng ka ong vanity. Hapoh KJV version ka ong vanity, ba phi ïaid ha kita ki jaka kiba thylli. Phi shem aïu mo ha nga ka jingduna? Phi tip ki briew em, ha kine ki sngi, kane ka por kaba ngi don mynta, ba bun sien ki briew ki lyndet noh ïa U Blei ba kin wad noh ïa ka jingdap ha kane ka pyrthei. Ba bun sien ki briew ki wad ïa kata ka jingdap jong kane ka pyrthei. Bad U Blei u ong, haba phi wad ïa ka jingdap ha kane ka pyrthei, kaba mut phi wad ka jingbymhok na nga. Ka ktien ka jong U Trai hangne ka ong ba ki briew ki da la leh artylli ki jingsniew. Kata kaba nyngkong ka dei ba ki ïehnoh ïa ka um pohliew ka jong U Blei, bad ba ki wad ïa kata ka pukri ba ki shna hi ha kitab Jeremiah. Bad ki briew ki shu ïehnoh ïa U Blei khlem daw. Ba bun bah na nga na phi ruh, lada puson bha ïa la ka jong ka jingim, ngi la ju ïaid lyngba kata ka lynti. Ïoh ngam tip phi dang ïaid mynta ruh. Ba ngi ïehnoh ïa U Blei khlem daw. Haba ka jia ei ei, bun sien ngi buh jingkylli ïa U Blei, balei A Blei bad nga ka jia kumne? Hynrei lada puson bha, dei ma ngi ba ïehnoh ïa U Blei. Hapoh ka Baibl ka batai, ka don kane ka briew, lada phi peit na ka 2 Ki Syiem, ngan shim bun bah ki bynta ha kane ka sngi. Ngin ïa peit khyndiat khyndiat na ki 2 Ki Syiem ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba nyngkong ter ter haduh kaba 7. Phin shem shaphang kane ka briew kaba thylli ha kane ka jaka, kaba dei ka tnga jong u nongïathuhlypa. Kane ka briew ka ong ba ngam don ei ei shuh, namar ka la sah ha ram. Bad ka ram ka la roi haduh katta katta ba uta u nongbeh ram u ong, ngin wan ban shim mraw noh ïa ki khun shynrang jong pha. Bad kane ka briew ka wan ha une u shakri jong U Blei uba kyrteng u Elisha, ba kan pan ïa kata ka jingïarap na ka bynta ïalade bad na ka bynta ban lait ïa kita ki ram ba ki khun kin lait na ka jingshah ring mraw. Namar balei? Ba ka la thylli, kam don ei ei shuh ïa ka jingdon ka jingem ka jong ka. Katba ka dang ïoh ïa ka lad ban ïoh ram, ka la leit ban wad ïa ka ram. Hynrei mynta haba kata ka ram ka kylla long man ka haram ïa ka, mynta ka sdang ban wad ïa u shakri jong U Blei. Bad ka leit, bad ka ong, u tnga jong nga u dei u nongïathuhlypa. Ka pynithuh ïalade, ym kumba ka ka long, hynrei ka pynithuh ïalade ba ka dei ka tnga jong u nongïathuhlypa. Katba u tnga jong ka u dang don, nga ngeit ka kam donkam ban khuslai ba u lok jong ka u tip lut. Ngam tip ka wad ïa U Blei ne kam wad ha kata ka por. Namar u lok u pynbiang lut ïa ka na dong sha dong. Hynrei haba u lok um don shuh mynta, tharai katto katne por ka la im da kaba shim ram. Hynrei mynta kata ka ram ka la long haram, bad kita ki nongbeh ram ki la sdang ban wan ban beh ïa ka, bad ym tang ba wan ban beh ram na ka, hynrei ki ong ban ring mraw noh. Ba bun bah na nga bad na phi ruh ha kine ki sngi em, ngi shah kjap ha kane ka ram. Ba bun bah ki briew em, ki sahkut ha ka ram. Por ba shim em, sngewbang bha ka ram. Ban ïoh ram em, dei namar kata peit bha mynta lei ka pyrthei kaba suk bha em, ki phone ba phin shim ram. Phi leit ban thied phone, ym don pisa ruh ym lei lei, phi lah ban siew EMI. Ka pyrthei mynta ban ïoh ram ka dei kaba suk bha, hynrei teng teng kane ka ram kaba i kop ban ïoh ka long kaba suk bha, ki don ba bun ba bun bah ki briew, kane ka ram mynta ka la long haram ba ki pynduh thiah pynduh dem ïa ki. Bad hangne kane ka briew ruh ka la long kajuh hi, bad ka la long thylli, bad namar ka jingthylli jong ka, ka leit ban wad ïa une u shakri jong U Blei. Ai nguh ïa U Blei ha kawei ka liang. Lada ngim thylli em, ngim kynmaw ban wad ïa U Blei. Ki briew kiba dap em, kim da kynmaw eh ïa U Blei. Ki briew kiba thylli, ki kynmaw dei tang U Blei. Kane ka briew ha kane ka jaka ka la thylli. Ha kata ka jingïaid lynti jong ka, ka kynmaw ïa une u briew jong U Blei, bad ka leit ban wad. Kumba mynne nga la pule na ka Jeremiah 2:13, kaba kren shaphang ka umpohliew kaba im. Lada phi peit ruh na Na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 4. Ka don ka briew hangto ruh kaba leit ban wad ïa ka um. Ka la wad ïa kata ka um ba kan wanrah sha ka ïing jong ka. Ka leit ha ka por shiteng sngi ban wad ïa kata ka um. Hynrei ha kata ka jingwad ïa ka um, ka shem ïa kata ka wah um, ne ïa kata ka umpohliew. Ïa kata ka umpohliew bym rngat shuh. Nga kwah ban ong ïa phi, haba ngi thylli, ka dei ïa ngi ka jubab ka dei tang U Blei. Dei kata u Paul u ong ha shithi Ephesos ba nga la pule. Mynshuwa phi la long ki briew bym don ha ka jingkular, namar phim tip ïa U Blei. Nga sngewsih bha ba bun bah ki briew, haba kim tip ïa U Blei ki duh jingkyrmen noh. Haba ki briew kim tip ïa U Blei, lada u doktor u ong pang cancer, ki ïohi beit tang ka jingïap. Haba ki briew kim tip ïa U Blei, nga ïohi ka jingthylli jong ki haduh katta, lada ki pang ryndang tang ar taïew ki la pyrkhat sniew ïa lade. Lada ki briew ki bym tip ïa U Blei ki thylli haduh katta katta, ngan ong ïa phi ka jingim jong ki, ba ka jingkmen kam don ha ka jingim ka jong ki. Namar balei? Ba ki ïa thylli. Bad teng teng ngi long thylli ruh, ka daw ka dei ba ngi lyndet noh ïa U Blei. Ka Baibl ka batai ruh, nga kwah ban ïalam ïa phi ha kawei pat ka bynta ruh, nga sa wan biang ha ka 2 Ki Syiem lynnong ba 4, hynrei na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 2. Ka Baibl ka ong kane dei ka kam ba kaba nyngkong duh ba U Jisu u la leh. Bad kane dei ka kam ba kaba khraw ba U Jisu u la leh, kata ka dei hapoh Kana Galilea. Kane ka dei ka kam ba kaba u pynkylla ïa ka um sha ka waiñ. Dei kata teng teng ki nongdih ki ong, lada U Jisu u pynkylla ïa ka um sha ka waiñ, te balei ïa ngi da dih ma ngi phi ïa dom. Ba bun bah ki nongdih kiad em, ki ksan bha lyngba kane ka lynnong kaba 2. Bad ha kane ka jaka phi da peit ka Baibl ka batai hangne ba ha ka sngi kaba lai, ka ong kumne, ha kaba lai ka sngi te la don ka jingkhawai shongkurim. Ha ka sngi aïu? Kaba lai. Ka la don kaei? Ka jingkhawai shongkurim. Ka sngi kaba lai. Lada phi kheiñ katkum ka jingkheiñ jong ki Jiw kaba mut, ha ka jingkheiñ jong ngi ka dei ka sngi kaba ar. Kaba mut, kane ka dei ka sngi kaba lai, te ka la don ka jingkhawai shongkurim ha Kana Galilea, bad ka kmie Jisu ka la don hangta. La batai, ha kata ka sngi kaba lai, kata ka jingkhawai namar ka la sdang ban ïaid, ka dei ka sngi kaba lai, bad ha kata ka sngi kaba lai, ka kmie ka jong U Jisu ruh don ha kata ka jaka jong ka jingkhawai. Bad ka dkhot kaba 2 ka ong la khot ruh ha kata ka jingkhawai ïa ki synran, ïa U Jisu bad ïa ki synran ki jong u. Sha kata ka jingkhawai shongkurim. Ha ka lynnong, ha ka dkhot bad kaba lai hangne, ka lynnong kaba 2 ka ong, te haba la lut ka waiñ, ka kmie U Jisu ka ong ha u, kim don waiñ shuh. Phin lyngngoh kine ki lai tylli ki dkhot ha kane ka jaka. Ha kaba nyngkong ka sdang shuwa na ka sngi kaba lai. Ka kmie U Jisu don. La khot ïa U Jisu bad ïa ki synran ki jong u hangta. Ym tang katta. Ha ka dkhot kaba lai pat ka batai pat ïa ka jingthylli noh ha kata ka jingkhawai. Kata ka dei ka jingkylli. Kumno? Haba U Jisu, ki khot ïa U Jisu, hynrei ki thylli. Namar ka Baibl ka ong ha ka dkhot kaba 2, la khot ruh ïa U Jisu bad ïa ki synran jong u. Phin da pule hangto ka ong, sha kata ka jingkhawai shongkurim. Hynrei ka dkhot kaba lai ka ong pat, te haba la lut ka waiñ. Ba bun sien ngi ong, lada ngi khot ïa U Jisu em ngin dap lut. Peit kane ka dkhot ka kren aïu ha kane ka jaka. Ha ka dkhot kaba 2 ka ong ki la khot ïa U Jisu bad ïa ki synran ki jong u. Hynrei kane ka ïing ka la lut waiñ, ka la, ha kata ka jingïaid lynti ka la long kaba thylli bad kaba suda. Tang ba phi khot ïa U Jisu kam mut ba kan ym don ka jingthylli lane ka jingsuda. Tang ba phi khot ïa ki shakri ki jong U Blei kam mut ba kan ym don kum kata. Ha kane ka ïing ka don. Ha kane ka ïing ki la khot ïa U Jisu, don. Kane kawei na ka 2 Ki Syiem ka dei ka briew kaba, ka dei ka tnga jong une u ïathuhlypa, ka don ha ka ram kaba khraw. Ngam tip ïa don ba shong ha kane ka jaka ne phi dang peit, phi ruh phi don ha kata ka ram. Hynrei ka jingkylli kaba khraw ka dei, kato ka pisa ba phi shim ram phi leh aïu? Namar balei teng teng Namar kumba mynne, kitab Jeremiah ka lynnong kaba 2 dkhot ba 13. Ngi la shna da ka pukri la jong, hynrei kata ka pukri ka bym lah ban bat ïa ka um. Teng teng ngi ba bun sien ngi la ïaid da ka jingstad la jong. Bad ïa kaei kaba ngi leh em, kam seisoh da lade. Ngi klet noh ïa kane ka bynta ha ka gospel jong Ïoannis kaba u Jisu u ong ha ka lynnong ba 15, khlem ma nga phim lah leh ei ei ruh em. Bad ha ka por kaba nyngkong ki dang biang lut em. Ngi teng teng ngi lyndet noh ïa U Blei. Ngi shem jingba, phi U Blei kam leh bymhok ïa ngi shisien ruh. Hynrei ngi ïaid noh sha kata ka jingbymhok na lade hi. Namar balei ban ïaid bad U Blei em, kam dei kaba suk. Phi tip ka lynti bad U Trai em, U Jisu u ong ka lynti jong nga ka long kaba khim. Kam dei kaba suk. Namar ka lynti jong pyrthei ka long ïar, kylluid. Ïaid kumba phi mon. Hynrei ka lynti ka jong U Trai kam long kumta. Phi hap ban weng noh la ka jong ka mon, dei kata wat U Jisu haba u wan ha ka jinglong doh. U wan ha ka jinglong doh, haba u duwai ha Gethsemane u da ong ïa kane. Ym ka mon jong nga, ka mon jong me yn pyndep. Wat U Jisu u weng noh ïa ka mon la jong ban pyndep ha ka mon jong U Kpa. Kaba batai jylliew ïa kata kaba mut U Jisu ruh ka long kaba eh ïa u ba un ïaid lyngba ka diengphna. Bad hangne ka jaka ka, hangne hapoh Kana ka Baibl ka batai hangne ka jaka kaba nyngkong kaba sngewtynnat ha ka sngi kaba lai. Kaei kaba jia ha ka sngi kaba lai, lada phi ngam sha kaba jylliew jong ka ktien ka jong U Blei phi tip ruh ha ka sngi kaba lai U Jisu u mihpat na kiba ïap. Bad ka ktien ka jong U Trai ka ong ha kata ka sngi kaba lai, kata ka jingtep ka jong U Jisu ka kylla long thylli. Ka kylla long aïu? Thylli. Ka jingtep jong U Jisu ka kylla long thylli. Bad kiba bun bah ki briew haba ki leit kai shapoh Israel, ki leit peit ïa kata ka jaka kaba tep ïa U Jisu. Ki leit peit tang ïa ka jaka kaba thylli. Ka sngi kaba lai, ka Baibl ka kren ha kane ka jaka ka ong ba haba kane ka ïing ba U Jisu u rung, u rung thylli. Um don waiñ, pyrkhat phi, phi leit sha ïing khawai, mar syn poi phi tip ba ha kane ka ïing khawai um don bam, phi sngew kumno? Katno ngut na phi phi la ju poi sha ka ïing khawai, da dep poi sha shiphang phi tip ba bun ka bam la lut. Don hangne? Ym don. Nga ngeit phi ju poi beit ha ka ïing khawai 7-8 baje. Por dang biang. Lada phi poi tyngkhat 10, 10 shiteng 11 baje, te nga ngeit phin sngewthuh ba da la poi ki phus ep, kito ki trai ïing kumba nang phus ep ma nga, nga la bakla ka phong kut mynta ka sngi. Ki la phus ep ngan ong ïa phi, teng teng ki namar balei, ka daw ka dei ba la bakla, la poi miet. Thylli. Katno ngut na phi phi la ju khawai ïano ïano bad phi sngewthuh ka duna. La ju don ka por ba phi sngew duna, phi la pynkhreh hynrei kam dap. Katno ngut na phi? La ju long kumta. Okay, phim pat ju khawai ruh ïa kiwei. Ha? Pat ju ai bam ïa kiwei. Ka don beit ka por em, lada dap ba huh em, shu biang. Teng teng ka shu long limit em, sngew kumno? Shu tieng em. Ïoh, thylli. Pyrkhat U Jisu u poi sha ïing khawai. La ong beit ba la thylli. Ym don waiñ shuh. Ym don waiñ shuh. Thylli. Phi tip kane dei ka bynta em. Ka jinglong thylli ha U Trai ka long ka jingkyrkhu ba U Trai un pyndap. Hynrei ka jinglong thylli ha ka pyrthei em, ka long kaba ma tam eh namar u Soitan u don kaei kaei ïa kaba un thep ha kata ka jaka. Namar lada thylli ha ka pyrthei em, ka Baibl ka batai kumne na ka 2 Korinth, nga kwah ha kane ka por phin ïa phai bad nga. Ha ka dkhot kaba 11. 2 Korinth 2:11. Lada phi peit da ka ktien Khasi ka ong, ba un ym leh phon ïa ngi da u Soitan, namar ngim long ki bym tip ïa ki buit jong u. Ba ngim tip ïa kiei? Ïa ki buit jong u. Nga sngewtynnat ïa kane, lada ngi peit ki don kiwei ki translation hangne ki ong ïa kane ka buit. Mo, ba ne kaba ong intention, ne nga lah ban ong ïa phi ka don kawei ka translation kaba ka kren ka ong na ka NKJV ka ong ka scheme. Ka ong aïu? Scheme. Scheme. Phi kynmaw ma ka scheme. Bad hangne ka ong ba un ym leh phon ïa ngi da u Soitan, namar ngim long ki bym tip ïa ki buit jong u. Phi tip, u Soitan em, u don la ka jong ka scheme. Bad kane ka scheme em, to pyrkhat bha, kano kano ka scheme jong ka sorkar ka dei namta kiba riewspah ne kiba duk? Hello. Kano kano ka scheme jong ka sorkar ka dei beit namta ki riewspah ne kiba duk? Ha? Ba thylli em? Kynmaw beit u Soitan ruh em u ïaid ha ka jaka kaba thylli bad kaba suda. Lada phim ngeit ïa nga, ngan pyni shuh shuh ïa phi na ka Gospel jong Mathaios. Ha ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 44. Kane ka dei ka jingwan phai ka jong u Mynsiem Bamkhuid. Ynda kumta u ong, ngan leit phai pat sha la ïing, na kaba nga la mih noh. Te haba u la wan pat, u shem ïa kaba la suda, ba la sar, ba la buh beit ki jingbuh. Ynda kumta u la leit noh, u shim lem bad ki hynñiew ki mynsiem kiwei pat kiba kham bymman ïa u hi, te ki la ïaleit hapoh bad ki ïashong sah hangta, kaba khatduh te uta u briew kan long kaba kham sniew ïa kaba nyngkong. Phi, kane ka dei ka bynta ka kren. Une u mynsiem bymman u la mih na u briew, haba u wan u ïohi ha une u briew ba u long suda, ba long thylli. U leh kumno? U mih nyngkong. U la dep mih na une u briew. Hynrei haba u wan phai, u ïohi ïa ka jingthylli. Haba u ïohi ka jingthylli em, u leit shim syndon sa hynñiew tylli ki mynsiem ba kham bymman ban u, ban wan biang sha une u briew. Kynmaw beit, u Soitan u treikam ne kita ki mynsiem bymman em, ki treikam da ka jinglong kawei. Jinglong aïu? Une uba mih na u, u dei ba kham tlot. U leit khot ïa kiba kham bymman. Bad kine kiba kham bymman ki wan ïarap ïa kiba tlot. Ïa une u mynsiem ba tlot de. U dei bymman hi, u dei mynsiem ba tlot pat de une. Une u leit sha kita ki hynñiew, kine ki hynñiew bad kiba kham bymman, ki ong, i kong, ngin ïarap ïa me, ki wan ban pynsniew ïa une u briew. Ban nga ïohi, bad kane ka bynta teng teng em nga ong, balei ha ka met u Khrist pat em ngim ju ïarap ïa kiba tlot? Peit ba u bymman u leh aïu, u ïohi une uwei u mynsiem bymman uba kham tlot, ki ïarap. Ngi pat ngi ju ïarap? Kata ka dei ka jingkylli ba khraw, da phi kylli pat ha kawei ka liang. Kum ki bangeit, ngi ïarap mo ïa kito kiba nang tlot? Ngim ïarap. Phi tip, teng teng ngi kynduh ïa ki briew mynta ka sngi kylla bamut. Lashai ngi pyrkhat em, kine kiba la kylla bamut kin long khuid. Mynshuwa nga ruh nga long kumta. Nga pyrkhat une u briew la wan kylla bamut. Lashai ngan dei kynduh une u briew, ka bniat jong u kan lieh, un lait lut. Teng teng nga kynduh biang, lashai u dih sikret biang kumjuh. Teng ong nga, une kumno mynnin miet dang wan kylla bamut, mynta ka sngi u dih sikret. Bad ha kata ka por nga ju ong, Trai, kumno une? Bad u Trai hangta u ong, ïarap me, u la wan. Mynta u donkam ïa ka jingïarap bad ban pynkhuid kein. Amen. U la wan sha ka jingkylla, u donkam ïa ka jingïarap sha ka jingpynkhuid. Hynrei sngewsih ba ka met jong u Khrist kam ju ïarap ïa ka ban pynkhuid. Ka khot sha ka jingkylla kam lah ban ïarap sha kaei? Ban pynkhuid. Bad dei namar kata, ba bun sien ngi kylla long thylli, ngi kylla long suda, bad ki mynsiem kiba kham bymman ki wan ban bsut. Dei kata nga ong ïa phi, ha kaba kynja doh ban long suda ka long kaba ma, namar ka dei ka jaka ba u Soitan u wan ban shong. Ïa don nangne, na phi dang peit ha kane ka por, phi ong nga long suda, nga long thylli, ngam don ei ei, kata ka long kaba ma ta me. Namar u Soitan u wad kum kata ka jaka. U wad ïa kum kita. Ki don ki kyntien ba ngi pyndonkam, ngi sngewthuh bha. Namar u Soitan u wad ïa kita kiba thylli. Hynrei nga lah ruh ban ong ïa phi, hynrei lada ngi wan ban pynthylli noh ïa lade sha U Blei, U Blei u lah ban pyndap ïa ngi pat. U lah ban ong, Trai, nga wanrah ïa kane ka jinglong thylli ka jong nga ha me. Pyndap ma me. Namar balei? Kane ka jinglong thylli jong ngi pat em, kan dei beit ka jaka pyndap dei tang U Trai. Teng teng ngi lah ban long ka jingthylli ha ka ïoh ka kot. Teng teng lah ban long ka jingthylli ha ka jingïeit. Ba bun bah ki briew ki kmen, hynrei haba ki kut leit sha jingthiah la jong em ki ïam. Ba bun bah ki briew ki ïadon, ki la ïashongkha, hynrei ka jingim pat ki im kumba long thylli beit. Ba bun bah ki briew ki don lut na dong sha dong, hynrei ka jingim ba ki ong beit ngi long marwei. Kata ka dei kaei kaei kaba u Soitan em, u kwah bha ïa kata ïa ki briew. Kane ka dei kaei kaei kaba u kwah ban ïaleh ha ki briew. Dei namar kata bun sien u Soitan u pynlong ïa ki bangeit ba kin tlot haban pule ïa ka Baibl, ka daw balei phi tip. Haba kim tip ïa ka Baibl ki long thylli ha ka jingtip ïa U Blei ba u lah ban suk, ban wanrah ïa ka skim ka jong u sha kita ki briew, bad ban ïalam noh ïa kita ki briew sha ka jingbakla. Lah ban ong iwei iwei kyntien, lada bun Khristan ki tip ïa ka Baibl em, kin ym ïaid bakla ïa ka jingim jong ki. Sngewsih kane ka Baibl ka shu don beit tang hapoh showcase, kam don ha ka jingim ka jong ngi. Kane ka Baibl ka don tang ha kata ka kamra shongkai, hynrei kam don ha ka dohnud jong ngi. Dei namar kata ngi shah pynbieit bun bun bah bynta. Bad ka Baibl ka kren ha kane ka jaka, ngan ong ïa phi. Ba U Jisu haba u poi ha kane ka ïing em, ha kata ka ïing jong ka jingkhawai, kane ka ïing ka long kaba thylli. Ka long kaba aïu? Kaba thylli. Ba bun bah ki briew pat haba ki thylli kim tip kaei ka source ban lah ban pyndap. Kaei ka source ba lah ban pyndap. Oi, ha kine ki sngi ka por mynta, lada pyrkhat ha kawei ka liang, ai nguh ïa U Blei, U Blei u la kyrkhu shi katdei eh. Mynta ngi don ka pisa ban thied ïa ka um. Hynrei nga batai phi ka por mynshuwa, kali um ba don hi ruh. Lada don nongkit um bhar te ka biang hi, ngam tip kano ngan tip. Kano ngan phi tip ba shait kit um bhar. Okay, ki don hi ba ïa tip mo. Okay. Hynrei ba bun kano ngan la ju kit. Okay, tang khyndiat eh. Phi nga rah kti ngi la kit bha, ngi sah Nongmynsong te mynshuwa. Ban thied ruh, ym ïoh kit. Hap kit shiliang shane, shiphang shiliang shane, dang lut baroh ar liang. Dam la kit kumta ym long. Hap kit, jynjar ka um. Haba, khamtam eh, ha kitu ki, bad, kano ngan bad nga phi ne mynjur em. Lada ym don um ha ïing te phi. Sawduk. Oh. Ba bun long kum nga mo. Dei ne em. Lada ka dap ka um em, lada ym don pisa ruh, 600. Ka dei em? Ka um. Bad kane ka ïing ka thylli da ka waiñ. Ha kata ka jingïaid lynti. Ka thylli da ka waiñ. Phi tip ha kaba long thylli em, kaei kaba jia shuh shuh nga kwah ban pyni ïa phi ha ka jaka kaba thylli. Ngin ïa peit ha kane ka por uwei u shakri jong U Blei peit u ïam. Namar ka jaka ka la thylli. Ngin ïa peit kata na ka 1 Samuel. Ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba nyngkong. Kane dei ka por ba U Blei u la kyntait ïa u Saul. Hooid, u shong ha ka khet. U shong ha ka khet ban long syiem. Hynrei ha ka jingshisha u la, ha kaba kynja mynsiem, la weng noh ïa u na kata ka khet. Namar U Blei u la kyntait ïa u Saul. Don pat uta u briew uba pynsleh ïa u syiem uba nyngkong duh. U pynsleh ïa u. U Blei u kyntait ïa u Saul. Hynrei peit ka jingsngewsih ka ktah ïa no. Ngin ïa peit dkhot kaba nyngkong lynnong ba 16 ka ong. Bad U Trai u la ong ha u Samuel, men ïam briew ïa u Saul sa katno, haba nga nga la kyntait ïa u na kaba long syiem halor ki Israel. Phi tip, haba ngi tip ba ka don ka jaka kaba thylli teng teng em, haba ngi teng teng ngi ïaid na ka jingthylli, ngi ïaid lyngba kata, ngi ïam briew. Ka Baibl ka ong ha kane ka jaka ba u Samuel u da ïam briew. Por ba u ïap u Eli nga khlem ïoh, nga khlem, haba nga pule ngam shem ba u Samuel u ïam. Hynrei ha kane ka jaka u Samuel u da ïam briew. Namar balei? Kata ka jinglong syiem ka la don ka jaka kaba thylli ha kaba kynja mynsiem. Ba bun sien phi da thylli em phin ïam. Phim don ei ei shapoh em. Ka jingsngewsih. Phi tip briew ba khuslai mut briew ba thylli te. Ka dei ka jingthylli jingshisha. Kam dei ka jingkhuslai, ka dei ka jingthylli. Namar bym don ei ei, dei kata ka daw. Namar ba u lok u buaid. Phi khuslai ka daw, ym dei ba u buaid. Namar phi sngewthuh ba ka jingim la jong ka long thylli. Nga shaniah ïa une u briew. Hynrei une u briew u buaid, u tanglang ha la ka jong ka jingsngewbha. Bad phi, phi long thylli, hangta phi ïam. Ka jinglong thylli ka wanrah beit ka jingïam. Peit hangne, kat une u rangbah u nongïathuhlypa. Ba ka Baibl ka ong ha kito ki sngi lei ba U Blei um da kren eh, phin da pule na ka Samuel ka ong ha kito ki sngi lei U Blei um da kren eh. U wan ban kren biang lyngba u Samuel, u khynnah Samuel u wan kren. Une u briew uba ju ïohsngew ïa ka sur jong U Blei, hynrei ka mynsiem jong u ka la noh bha ha u Saul, bad haba U Blei u kyntait u long thylli. Ki don teng teng ngi long thylli ym dei namar la jong. Namar ïano re ïano ba ngi ïeit, ngi ïohi ka jingshah, ki jingshah ïehnoh ïa ki na ka jingdon ka jong U Blei, ne na kiei ba ki long thylli. Kiba bun bah ki kmie ki ïam, ym dei namar jong lade, namar ki khun ki ngop ha ka drugs, ki khun ki dang sngewtynnat ha kato ka jingbuaid, hynrei ka kmie ha ïing ka ïam. Ka kmie ka khuslai. Hynrei da peit uto u khun ne ka khun ki leh sngewbha ïa la jong, ki sngewtynnat ïa la jong, hynrei ka kmie ka ïam. Hangne phi da peit u Saul um don parwa ei ei ïa kane. Hynrei kaei kaba jia, u Samuel ka ïam, u ïam u Samuel ha kane ka jaka. Namar balei? La thylli ka khet. Kaei ngi donkam ha ka por ba thylli? Peit U Blei u ong biang kumno ïa uto, u ong, to pyndap ïa kata ka reng jong me da ka umphniang bad khie leit, ngan phah ïa me sha u Jesse u nong Bethlehem. Phi tip, ha kaba thylli em, sdang ban pyndap umphniang biang la jong. Haba thylli donkam kaei? Ka jingpyndap umphniang. Haba ka kali ka la thylli petrol, hap donkam ban thep da ka petrol, phim lah ban theh da ka um. Bad ka briew ha ka ar ki syiem ka la thylli, kam don ei ei ruh em. Ka ong, nga la sahram. Phi tip, nga teng teng ki briew haba ki ong ki sahram em, nga sngewlyngngoh. Balei ha kaba nyngkong ki shim ïa kato ka ram? Phi tip balei ki shim? Nga tip ruh ïa kata. Ba ki sngew ba ngi lah beit ban siew ïa ka ram. Ngi lah beit ban ïoh, ban siew ïa kata ka ram. Hynrei pawse ka don ki jingjia ha ka jingim jong ki ba kim lah siew. Bad ki shah ban kjap, ba teng teng lei ki shim ram na A, B, K. Shim ïa ka ram na B ban siew ïa u A. Bad ban ne u A da siew, ne u B wan pan lei shim sa u K. Kumta sahkut ha kiba bun bah ka ram. Bad ka kjap, ngam tip kane ka briew balei haduh katne ka poi ka ram. Ka ram kaba la shi rynjang. Pyrkhat wat ki khun yn shah ring mraw noh. Ngam tip balei kaei kaba jia hapoh Kana Galilea, haba u Jisu bad synran jong u ki rung ha kata ka ïing, ong ba la lut waiñ. Kaei ka daw? Tharai ka lah ban dei ka jingbakla jong u Jisu ba u wan ha kato ka ïing ba ka thylli? Nga ong em. Ka daw ka dei tang kane, ba kato ka ïing ka khlem pynkhreh kumba ka dei ban pynkhreh. Kumba dei ban pynkhreh. La shu pyrkhat da ka jingpyrkhat briew. La shu ïoh? La shu pyrkhat da ka jingpyrkhat briew. Ki don lei ba khot khawai ba nga da tip ïa kita. Ki la leit khot ita, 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 bad phi tip ki ïa shong. Nga da ba nga don lang ha kata ka meeting. Hoi, ngam long kren. Namar ki dei kiba la heh suda na nga, nga shong. Ki khot meeting ba ym long jubab. Ki la ong beit, na kato ka ïing ngi khot san ngut, kin ym wan san ngut, kin wan tang ar ngut. Na kato ki kheiñ kumta na. Ngam tip kane ka ïing ruh ïoh kheiñ kumta na. La khot eh ym wan lut re, kin wan tang katta. Tang la khot, hynrei la kheiñ duna ta. Ba kin ym poi. Hynrei ym ju don ba kheiñ ba ïoh poi tam. Ïoh ym ju don ba kheiñ ïoh leit bam ja arsien. Dei em? Phi tip ngan batai ïa phi kaei kaba jia por mynba nga dang leit pule shatei sha Bangalore, sha Raikunta, ka jia ba ngi ju ïoh bam tang khyndiat eh. Ka dei jaka ba ngi leit pule ktien bad khamtam eh u principal hangta u shu ong beit ïa ngi kane. Phi wan hangne ban ïoh jinghikai, ym dei ban bam. U ong kumta, phi wan ban ïoh jinghikai, ym dei ban bam. U ong bam ban im, wat im namar ka bam. Bad nga kato ka por nga dang kyrta 18 snem. Phi tip 18 snem em? Ha ïing te. Tharai ar tin dang bam da marwei. Mynshuwa lei nga ngeit ba bun na phi phi tip mo, tu tin Amul te. Sa kheiñ da kato em, ar tin nga dang bam marwei. Da kaba aram beit. Kitu ki kyrta wi, da sok khynnah laka wi. Tu. Phi tip poi shatei em, shi siang ka jam mynsngi, shi siang da miet. Wow. Sa phi tip ka jaitbynriew jong ngi dei ba khlaiñ bam. Ngi don palat 40 ngut na shane ba leit pule shatei. Nga kynmaw em, kato ka jia em, lada leh kumne te bam na kti. Shisien la lut. Nga kynmaw ki don kito kiwei. Khlem na phi tip. Mar shuwa ban ïeng, mar la tip 7 baje ai jia em, hynriew shiteng ki la ïeng lain ban ha khmat duh. Te ngi don da ki hajar hangta ka por nyngkong nyngkong. Haduh da graduate nga ong ïa phi la duna bha namar balei ym don ba lah ban shah ïa uto u jingtynjuh. Hadien pat sa ai bam bha. Ym lah bam shuh namar la mlien ïa kato ka jingbam. Ba ki ai katto. Nyngkong da phi ki train da phi. Nga ong nga wan pule Bible ne, wan train doh ne hangne te. Ym ïoh ei ei. Bad nga kynmaw kata ba ki ai bam ki don pat hangto nga kynmaw ngi ki Khasi jong ngi nga ong phi. Ngi dei kiba kham jlaw nguid ne, ba kumno ne. Phi tip ba ngi khlaiñ ban bam. Ngi da ong kumno ngi khlaiñ phi ban bam ne. Bad ngi kynmaw shu leit ïeng lypa wut ka lain shakhmat duh. Mar shen dep khat nangto. Mar lain jrong bha. Mar shen dep khat ngi haduh da poi sha lain shadien em. Pliang la khuid pliang. Chliah lut baroh te ka pliang ruh. Ïeng lain biang sa shisien. Sha katei wei ka lain. Namar da ki hajar ngut mano ban ithuh. Sha ileh kata. Bad ha kawei ka sngi uta principal u ong nga tip ba bun na phi sha ileh kata. Oi, ngi ïa tip ne kumta la ïa. Namar balei ngi sngew ba ngi stad. Hynrei ma u u dei u nonghikai u kham stad ban ma ngi ngi klet. Nga teng teng ba ngi da leh pop ruh ngi buhrieh ngi sngew ba ngi kham stad te. Peit peit u Adam seh. Lada leh pop lei buhrieh ïa lade hadien dien to sngewbha U Blei um lah ban ïohi. Sngewbha U Blei hoi ki khana Khasi te mo. Ba u Adam por dang bam. Ka kynthei haba ka bam. Ka rung beit sha kpoh. Dei kata hana ki shait suh kpoh bha ki kynthei. Mo ki ong kumta. Hana ki shynrang bad. Mar shen bam. U Blei u ong Adam, shu mih. Mih une, pdot, katno ngut la ïoh to jinghikai. Ka ba bun ni phi, ka pyrkhat phi pat ïoh ka dang ai. Hala, ki pyrkhat, ba dei kata. Mo? Hynrei kam long kumta. U Adam u la bam beit da hun. Bad phi tip balei u bam u Adam. Don kawei ka jokes. Mo, ma nga ïoh. Hana balei u Adam u bam. Hana uno uno shynrang u long kum u Adam hi don mo nai soh. Don kli. Balei hana me ong hana. Uno uno shynrang bam nga ngan ym bam. U ong kumne. Lada kano kano ka kynthei lyngkhuid ka wan ai soh em em ngan ym bam eh. Namar ka briew ka long lyngkhuid jangto. Ka wan ai soh u bam. Nadien kata u soh teng i lyngkhuid. Lei buhrieh i la jong. Bad haba buhrieh i la dei hadien u dang pyrkhat ba U Blei un ym ïohi. Phi tip u dep ruh pyrkhat ba por ba u peit ïa ka Bathsheba te ym don mano ba doh ba tip. Oh ka plan te phi. Phi tip u briew em. Plan te phi ba la biang eh. La biang eh ka plan, phi u dep ruh la plan, um da, um da, um da, okay, ka Bathsheba la armet. Te ka khlieh ka ïaid te phi. U briew jong U Blei ka ïaid ka khlieh te phi. Briew pyrthei ruh um ïaid da kato. Ngan leh kumno ngan khot ïa uto u tnga, ngan pyndih u waiñ, ngan ong khie leit. Don jingïadei bad ka lok, lada mynta ka lok ngan ong armet. Dei khun jong Uria. U pyrkhat kumta. Na ka liang la jong well plan, hynrei kham plan pat na une na uwei. Namar balei, u Uria pat u kham treh leit ïa te. U thiah hangto ha phyllaw. Kulmar ïohi kata, ong phah noh biang ïa une, une bym kwah leit bad ka lok, phah biang ïa une sha ka jaka thma pynïap. U la buhrieh, hynrei u wan u nongïathuhlypa ba ïathuh ba U Blei u ïohi. U Adam u pyrkhat ba U Blei um ïohi. U leh ka pop. U pyrkhat um ïohi namar balei phi tip u bam, phi tip teng teng kane ka don. Phi tip u Soitan em u wan ban pynshoi ïa ka briew. Balei u pynshoi ïa ka briew? Namar phi tip hangne em u Soitan u wanrah kawei ka scheme ban ong lada phi bam ïa une u soh phin long kum ki blei. Mano bym kwah long ki blei? Dei re? Mano bym kwah long ki blei? Baroh hi ba kwah. Hynrei U Blei la ong beit. Ïa u la thaw ïa u briew te ban long xerox copy jong u. Ki la klet te ba dei xerox copy jong U Blei. Ki ong phin long kum ki blei bad u Soitan u pynngop. Namar ka briew ka pyrkhat da long kum ki blei tharai kin kham suk. Kin kham suk. Hynrei shano phi? Peit mynshuwa seh. Ngi da ïoh kali te kham suk. Mynta da ïoh kali hap ïaid da kjat namar da shong kali block than. Da ïaid da kjat la poi. Ïaid nangne shatu shathie poi. Phan bikiet da. Kham kloi da ka kjat ban ka kali por mynsngi. Der. Mynsngi la da poi. Pyrkhat pat da ïoh kali suk, suk. Eh? Shu khuslai beit ki petrol shu lut beit. Kumno kumta ki thoh pat na ai 25 na na. Hana, 1 litar 25 kilometer. Kumno na ne phai bikiet te lut noh 1 litar. Namar balei, ha ka dheng kali. Phi, ngi pyrkhat beit da kum ki plan kum ki briew, em, ngi pyrkhat beit da ka jingsuk suda. Ka jingsuk suda. Peit u briew ruh u bam te u soh, em, u pyrkhat sa long kum ki blei kan suk lut. Hynrei u ïohi man ïa ka jinglyngkhuid lyngba la jong. Ka pop ka wanrah ïa kata ka jingthylli, em, ba u Soitan u kwah namar u ïohi ïa kane kawei. U ïohi ïa ka jingthylli. Teng teng ki briew ki la ïoh ïa U Blei ruh ki dang sngew thylli, kaba ma ba mo. Namar u Soitan un wanrah ïa ka jingpyndap da kaei kaei jong ka pyrthei. Ïohi hangto ka jingthylli. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ha kata ka jingthylli ha kata ka jaka, u briew u bam ïa uta u soh. Bad haba u bam, u kylla long lyngkhuid. Bad kaei ka daw ba u Adam u bam ruh nga lah ban sngewthuh, ngan ong ïa phi. Namar u tip lada um bam ïa une u soh un jngai na la ka jong ka tnga. U ong lada nga kwah ban long kawei nga hap ban bam ïa une u soh. Ka long kumjuh ruh u Jisu u sngewthuh u jngai na la ka jong ka tnga. U wan ïa ka ban long pop na bynta jong nga bad jong phi, ba un ïoh ban long kawei ïa nga bad ïa phi bad u. Amen. U ïohi ba u thylli. Bad ka ktien ka jong U Trai ka ong hangne, haba u Jisu u leit sha kane ka Kana Galilea, sha kane ka jingkhawai, thylli. Bad haba poi sha kata ka jaka long thylli. Ym don ei ei. Ym don waiñ juh. Sngewtynnat ha ka sngi kaba lai. Long thylli. Ka Mary Magdala, ha ka sngi kaba lai ka leit sha ka jingtep, bad haba ka ïohi ka thylli ka ïam. Ka mano ba la rah ïa u nonghikai? Mano ba la rah ïa u kynrad jong nga? Namar ka ïohi ba thylli. Phi tip teng teng ka jingthylli ka wanrah ka jingïam. Ka jingthylli ka wanrah ïa ngi ban sangeh hajuh. Bad haba phi pule hapoh ka Baibl ngan ong ïa phi, phin sngew phylla. Haba u Joseph napoh Arimathea, haba u leit ban pan ïa ka met ka jong u Jisu na diengphna, u ong ba ngan leit ban tep noh. Wat u Pilat u sngewkulmar, u ong kumno men, kumno u la ïap kloi kata? Namar phi tip ha ka history ka ong ba u briew um lah ban ïap kloi halor jong ka diengphna, ka dei ka slow death. Dei namar kata kito ki arngut ki dakaid kim pat ïap. Dei namar kata ki hap ban tied ïa ka kjat ka jong ki ba kin ïap. Hynrei ki wan sha u Jisu ki da lyngngoh ban pynshisha ïa kita ki dung da uta u sum, haba ka mih ka um bad ka snam ki ong, o, u la ïap. Bad phi tip, u Pilat shuwa ba un ai ïa ka met jong u Jisu, u da test shuwa u la ïap ne em. Namar ki don ba ong u Jisu u khlem ïap halor diengphna. Phin lap ïa kum kita ki argument ba bun ngan ong ïa phi ha kine ki sngi ki mynta ki social media. Hynrei u Pilat ban pynshisha namar um nud ban ai ïa ka met kaba im ha une u Joseph Arimathea. U ong pynshisha ba u la ïap. Bad pynshisha syndon dung na ka krung. Bad sa ai ïa kata ka met ban ong la pynthikna ba la ïap. Namar balei phi tip? Lada ai ka met kaba im, tieng ïoh ka mih sa kiei kiei. Ai beit da ka met kaba ïap. So khamtam u tieng ïa lade Pilat. Namar ka lok ka la ong, wat pynsniew namar nga la phohsniew. U ai da ka met kaba ïap ïa u Joseph na Arimathea. U rah, u wan u Nicodemus, uba tip ïa kata ka niam jong ki Jiw kumno ban leh, bad u la khlaiñ, bad la thep ïa u ha kata ka jingtep kaba thymmai. Bad hadien lai sngi kata ka jingtep ka la long thylli. Namar ba ka jingtep ka la long ka thylli, nga bad ma phi ki briew kiba thylli ngi kylla long kiba dap. Amen. Nga puson ha kane ka por ba lada kam dei ka lum jingtep kaba thylli ka jong u Jisu, ngi tharai ngin kylla thylli haduh mynta. Hynrei dei namar kata u Jisu ruh u ong, haba nga ngan leit noh ngan phah ïa u Mynsiem Bakhuid, ngan ym buh thylli ïa phi, khunswet ïa phi. Ba bun bah ki kmie ki kpa lada pang em, ki sahnud, ki ong ïa lada jia ei ei ngam kwah ba ki khun jong nga kin long khunswet. Namar ngim kwah ïa ka jinglong thylli. Ngim kwah. Hynrei tang kawei ka jinglong thylli kaba long kaba kmen duh ka jingim jong ngi, ka dei ba ka jingtep jong u Jisu ka long thylli, ba ngi ngin long ba dap. Amen. Ngim mane ïa uto u Jisu uba ïap, ngi mane ïa u Jisu ba la mihpat. Amen. Bad uba im. Dei namar kata ngi sakhi, namar ba u im, ngi ïohi ba kiba pang ki ïoh khiah. Amen. Namar ba u im, bad kaei kaei kaba im em, ka sei ïa ka jingim, ba ngi ïohi ba u wanrah ïa ka jingim kaba thymmai. Bad ka Baibl ka batai haba U Jisu u leit shane ka Kana Galilea. Ha kane ka jingkhawai. Kane ka jingkhawai ka kylla long thylli, phi tip balei? Lada U Jisu u wan ha ka jingim jong phi em, un ym lah ban pyndonkam lada ka jingim jong phi ka la dep dap pura. Namar ka jingim kaba la dap pura da ka jinglong jong ka pyrthei, ngan ong ïa phi, ka long kaba eh ba U Blei un pyndonkam. U Blei u ong, lada phi thylli, nga nga kloi ban pyndonkam. Amen. Ka lieng ka jong u Petros ka long kaba thylli, U Jisu u ïoh ban don ha kata ka lieng. Nga shu puson ha kane ka por, shu mut lada don dohkha ha kata ka sngi, tharai U Jisu u lah mo ban leit ban shong ha ka lieng ka jong u Petros. Namar ba thylli. Ka jingthylli ha ka pyrthei ka long kaba ma, namar ka long ka jaka ba u Soitan u wad, hynrei ka jingthylli ha ka hima ka jong U Blei ka dei kaei kaei kaba khraw, namar U Blei u ong nga lah ban pyndonkam. Amen. Nga lah ban ïoh ban pyndonkam. Lada ngim thylli ha khmat jong U Trai, wat ju wan ha khmat jong U Trai kum ki briew kiba dap, dei namar kata man ka step haba ngi duwai ban ong, A Trai, nga donkam ïa ka jingisynei jong me. Dei kata jingduwai sngewsynei ka ong ba ka jingisynei ka jong U Trai ka thymmai man ka step. Namar ngi thylli. Peit kum ki briew, man ka step ngi leit pynthylli shuwa ka kpoh la jong. Dei ne em? Ha? Dei ne em? Pyrkhat bha. Dei ne em dei? Lada khlem ïoh pynthylli ka kpoh, da ai bam, bang ra. Hap pyni shuwa pynthylli. Kaei kaei kaba mynta ka sngi lashai mynstep ngi la pynthylli lut. Ba ngin ïoh thep kaba. Lada khlem pynthylli long kumno? Ngan ym ong katno ngut la ju ïaid na ka jingeh kpoh. Bam lait kpoh. Lada ym thylli ka jia ïoh su tar ni gastric ni. Oh, kumta dei ne em? Ka trei kita hap ban pynthylli ban ïoh ba thymmai. Ka long kumjuh ruh. Haba ngi wan ha U Jisu ngi hap pynthylli noh ka jinglong barim jong ngi. U Jisu un ïoh pyndap da kaba thymmai. Amen. Dei kata u ong ha ka jinglong pyrthei mynshuwa, to bitar bad to kura. Dei re kumta. Nga lah ban tip ha kane ka jaka ba bun na phi ba shong ba da bitar, phi la thaw lut ki tiar ki tar. Abi pak pak. Phi kylla long ha kato ka por black belt. Wat don ba ktah. Namar dang bitar. Wat pyndom namar nga uba dom. Don ka film ba, mo, khlem tyngka hangto don ka dialogue. Wat pyndom namar nga uba dom. Ba bun na ngi ba dom. Wat lada da peit phi rai khoh katto re, mar syn dom da bitar tus tas. Kut lut. Hynrei shisien ba ïoh ïa U Trai, phi hap ban pynthylli ïa kato ka jingdom jingbitar jong phi, phi hap mynta pat. To bitar hynrei wat leh. Wat leh ïa u. Wat leh ïa u. Kaba mut ha ka jingbitar kaei kaei ba phi leh, ka dei kaei? Ka pop. Kaei? Ka pop. Te dei namar kata, shisien ba ïoh ïa U Trai em, hap ban pynthylli. Pyni ïa u? Pynthylli. Namar lada ngi khlem pynthylli, kata ka long kaba ma. Phi tip ha ka pyrthei ban long thylli ka long kaba ma, namar ka dei jaka Soitan. Hynrei ha U Trai lada wan kum ba dap ka long kaba ma. Ma U Trai u ong ngam lah ban pyndonkam. U Trai u ong wan ba long thylli. Namar lada ngim thylli em, U Blei um lah ban pyndonkam ïa ngi. U Jisu u leh ïa u ha kane ka jaka. U wan ha kane ka ïing. Um mar syn ïoh kjat. Thylli ka waiñ kynja doh. Um don waiñ shuh. La thylli. Nga lah ban ong ïa phi, nga kwah ban hikai ïa phi ïa ka jingshisha. Ha ka sngi ba phi ïoh ïa U Jisu. Ngan ym ong katno ngut rah kti ha kane ka jaka, hynrei nga kwah ban kren ïa ka dohnud, ïa ka jingpyrkhat bad ïa ka mynsiem ka jong phi. Bad phi ba dang peit, phi ïa mynjur ne em bad nga naduh ka sngi ba phi bud ïa U Jisu? Ha ka sngi ba phi kylla ba mut ba nyngkong duh, phi ïohi ba ka jingeh jaka ba kan kut ka i man dang kiew dang kiew. Lada phi ïa mynjur bad nga, ong amen. Baroh i te ka mut. Dei ne em dei? Phi ong, nga la ïoh ïa U Jisu, la suk. Nga ïoh ïa U Jisu, ka business la kiew, phi peit la khang man. Nga ïoh ïa U Jisu, i mei in kdup, mar syn wan, Nga pynpait ïing ma pha. Phi ïoh ïa u Jisu. Ka lok jaka ba kmen ka pynat, ka ong nga nang lah utu ba buaid ban une ba ïoh u buaid. Jisu. Kulmar. Teng teng lei nga shu ong haba shongkha. Phi ïoh ïa u Trai em, teng teng u lok jong phi u leit duwai sah baroh shi miet. Phi pat phi ap lano u lok un wan ha jingthiah khlem wan. Namar balei, u bad haduh phi ong. Ni phim ïeit shuh ïa nga. Ym dei de ba um ïeit. U la ïoh uba ïeit ïa lade, ba uta u dei u Trai. Amen. Phi ïoh, uta dei ei. Trai dei kata shi don ki kynthei shi ong. Pastor duwai lem ngan ïoh da u shakri jong U Blei. Katno ngut kynthei samla phi sngew kumta. Wat la kti de, shu rkhie ïa nga la biang. Ngan ïoh da u shakri jong U Blei, ngan ïoh da u pastor, ngan ïoh da u actor, ngan ïoh da kumta jong U Blei. Ngan batai phi jingshisha. Shisien phi ïoh shakri U Blei um don por ïa phi. Phi ap da miet un wan bam ja lano. Ma u khlem wan. Phi pat da wan. Shi pynlat beit. Phi te phim ïeit ïa nga. Phim nud ban ong pura ruh. Phi tang Jisu, Jisu ruh ym sngewnud namar la jong ri bangeit. Bad khamtam la duwai. Nga shu ong kynthei. Kan maw ke phi duwai. Shakri jong no. Shakri jong no duwai. Man ïoh shakri ïa u. Haba ïoh shakri U Blei te un shakri beit tang ïa U Blei, em un ym shakri re ïa phi. Te phi pyrkhat kumno pat ban wan shakri ïa phi ruh. Ban nga shu ong ruh shyndang phi duwai. A Trai ai nga ka nongduwai. Ka briew kaba duwai. Haba phi la duwai ïa kata. Wat ym ong ba kan dei ka nongsong tiffin. Namar mynstep ka dang shong ban duwai. Shet hi. Amen. Amen. Katno ngut dang duwai ban ïoh shakri U Blei. Nga batai ïa phi ka jingshisha. Haba duwai ban ïoh shakri U Blei em. Phi tip. Ha ktien Hindi shi ong Sotan. Katno ngut phi sngewthuh ong Sotan. Okay, ki don hi ba sngewthuh, don ba sngewthuh ym lei lei. Sotan mut, ka long no, ka lok kliar ra. Teng teng phin ïohi U Blei ka long lok kliar, teng u lok nga bun ka pynlut por sha tu te ban nga. Phi hap ban sngewthuh ïa kata. Namar balei, ka pra teng teng ki don ka por ba duwai em. Ngam tip na phi phi la ju ïaid ne em ïa kata. Ka jingbang to ka jingduwai em phi khlem sngewthuh phi da mih la san kata. Kata ka dei ka intimacy. Kata ka dei ka jingdon ryngkat bad U Blei. Amen. Lada kum bangeit phi pat rung ha kata em, ong Trai pynthylli ïa nga ba ngan ïoh ban rung, ba me me lah ban pyndap. Phi tip hapoh ka Baibl kan batai katno kynta U Jisu ïa shong bad kato ka briew hynrei nga ngeit u la ïa shong slem bha. Namar haduh ba ka poi da la dum de. Namar kane ka briew ka la khot bha ba wan em, u hap ban sah noh hapoh Samaria. Ngam tip katno kynta u la shim por. Phi tip ba phi shong bad U Jisu em, wat ju peit ïa ka por. Namar u kwah ban don intimacy bad phi. U kwah ban don ka jingïadei kaba jat eh bym don mano mano ba lah ban pynthut. Dei kata u ong u hikai. Phi tip mano ban hikai ban don bad U Blei, lait noh da U Blei hi. Te kata U Jisu u hikai kumne ba phi duwai. Peit Gospel Mathaios. Ka lynnong kaba 6. Ka dkhot kaba 6. Ka ong kumne. Hynrei me haba me duwai, to leit rung sha la ka pulit. Bad haba me la khang ïa la ka jingkhang, to kyrpad ïa u Kpa jong me uba ha kaba rieh. Haba me duwai rung sha ei? Sha la ka pulit. Pulit mut ïa u MLP. Ba don shisien kylli nga, "Pastor, mut ïa u pulit?" Nga ong, "MLP." "Oh, MLP. Kumno hap rung MLP, Pastor, sha ban duwai?" Ïa u kata. Nga ong, "Wow." Ki don ki briew ba nga ong, "I dei Khasi, ym sngewthuh Khasi." Dei ne em kham eh ka ktien Khasi. Pulit mut kamra. Ka ïa u? U ong, "Khie rung sha kata ka kamra." Ha, mo, khang ïa ka jingkhang. Nangta sa duwai sha u Kpa. Balei? Balei ap khang jingkhang? Haba u tnga bad ka tnga, haba ki rung sha ka kamra, ki ju khang noh ïa ka jingkhang. Ba kata ka jingïadei ka jong ki ba ki briew ba nabar kin ym tip. Wat lada baroh ki tip ïa ki kum shi tnga ruh, kim nud ngan ong ïa phi, ba kin plie ranghang ïa ka jingkhang. Namar kaei ka jingïadei ka jong ki ha kato ka kamra, kim kwah ba kiwei kin tip. Kim kwah ba kiwei kin ïohsngew wat ïa ka jingkren ka jong ki. Ka jingphylliew jong ka jingïeit jong ki kim kwah. Peit Jisu u hikai ne em ïa kane. Phin da peit hangne u ong kata te. Haba phi duwai, khie rung sha ka pulit. Wat phin don ka intimacy. Kata ka jinglong kawei tang bad U Trai. Amen. Amen. Sngewtynnat ka jingïaduwai lang. Sngewtynnat kaban ïadon bad baroh. Hynrei kaba kmen tam ka dei ban don ha ka kamra ba ngan don ka jingïadei tang bad U Kpa uba ha bneng. Bad mano ba hikai kata? Dei tang U Blei hi, dei tang U Jisu, U Kpa bymjukut, u hikai ïa kaei kaba u kwah. U ong me duwai khie rung. Te ba bun bah na ngi mynta ngi rem ha ka jinglong ba kynja mynsiem ka dawai, ngi ka daw ka dei namar ngim don ïa kane ha ka jingim jong ngi. Ïit ïa lade ruh, ïoh ha kane ka janmiet phi don ne em ïa kane ka bynta? Ïoh shu duwai thohmut thohmat. Nga kwah ban ong ïa phi, ngim ju kynmaw ba ngin rung. Leit ban rung bad shong, phylliew ïa lade, pynthylli. Phi tip, haba ki shi kurim na kita kiba ïeit ki dei ïadon em, ki phylliew lut ïa lade, dei kata ki ithuh iwei iwei em, kam don shuh ka jingbuhrieh. Kam don shuh ka jingbuhrieh, kam don ka jinglehrain namar ki la ithuh. Namar balei? Ki la phylliew iwei iwei. Phi tip, U Trai u kwah ïa kata na nga bad na phi. Shu don ba kylli ïa nga, Pastor, ka mut aïu ka jinglong Khristan? Nga shu ong ka jingmut long Khristan kaba mut ka intimacy ka jong ngi dei tang bad U Trai. Amen. Phi, u Paul la ïoh ïa U Jisu em, u la klet ban ong ka shongkha kaba kynja doh. Teng teng ba bun, ngan ong ïa phi, phi duwai ban ïoh shakri U Blei em, phi hap ban pyneh ïa lade ïa kata. Phi duwai ban ïoh ïa ka briew ka nongduwai kaba shakri U Blei em, phi hap ban pyneh ïa lade. Namar balei? Ha ka jingim jong ki kaba nyngkong duh dei beit U Blei. Bad dei tang U Blei. Bad kin leh kiei kiei ruh namar jong U Blei. Amen. Bad ngi hap ban check ïa lade. Dei kata U Jisu u ong ngan wan shaw noh. Ngan wan ïa u? Shaw noh. Ka sngi jong ka jingrong noh. Bad ka Baibl hangne ka kren, ngan ong ïa phi. Phi tip ka briew em, ha ka rukom jong ki Jiw, haba ka mih noh na ka ïing jong u kpa te, ba bun sien em, ka pynthylli noh ïa kata ka jingïadei na u kpa ban ïadei noh tang bad u kurim. Pynthylli noh te kita kiei kiei baroh. Dei namar kata wat ki Khristan mynta ki bun ki sngewthuh ba ka kynthei ha ka sngi ïathoh bun sien ka phong beit da ka jaiñ ba u ai da u shynrang. Bun sien ïa kato ka jaiñ la ai beit da u shynrang, kam treh ban phong ïa ka jaiñ na ka ïing. Namar balei? Ka sngewthuh naduh mynta ka priority jong kata ka kynthei kan dei beit une. Ba nyngkong duh dei une. Bad lada ka klet ban buh ïa u ha khmat bad ka buh ïa kiba ha ïing, ka shongkha jong ka lah ban jot. Dei namar kata ha ka jaitbynriew jong ngi ka don ka jingïapra ba bun bha namar ngim sngewthuh ïa kaei kane ka jingmut. Dei kata ba U Jisu u leit hapoh Kana Galilea em, ka dei ka jingkhawai shongkurim. Bad haba U Jisu u rung ha kata ka jingkhawai shongkurim em, kaei kaei ba kynja doh ka rngat lut. Ym don ei ei. Ym don ei ei. Hynrei ka don ka briew ha kane ka jaka ka tip mano ba dei source ban wanrah kiei kiei baroh. Bad lada nga ma phi ngim tip mano ba dei source jong ngi em, ngi ngin kylla thylli beit. Lada phi la tip mano ba dei source em, phin sngewthuh ba uta u source u dei umpohliew. Dei kata U Jisu u ong, ki wah um kiba im kin kyrsoi na phi. Amen. U Jisu u ong kumta, phi da pule ha Jeremiah te ki ong, ma namar kum ki briew ngi la shna ki pukri, ki pukri kiba rngat. Kaei kita ki pukri? Nga puson, nga ong, A Trai, kaei kita ka pukri? Ka pukri ka lah ban dei ka niam. Ka niam ka rngat noh, ka niam kam don jubab. Hynrei U Jisu u ong, nga dei ka wah um kaba im. Jar uba sliang to wan ha nga. Dei kata Isaïah 55 dkhot ba nyngkong ba 2 ba 3 ka kren ïa kata. U ong, wan ha nga. Mo, ka u jar uba sliang, wan ha nga. Namar u ai ïa phi kata ka wah um kaba im, kaba ïai kyrsoi na phi, ka ktien jong U Trai ka ong. Namar ka ïai kyrsoi. Ba bun na ngi em, ngi long Khristan, hynrei ngi long thylli, nga ong ïa phi. Ym dei ka jingeh ba phim donkam, ka dei ka jingeh kaba phi long thylli. Ka Baibl ka batai hangne, kane ka ïing ka thylli. Hynrei ka don ka briew ha kane ka jaka, ka tip mano ba dei source, bad ka leit sha U Jisu. Ka leit sha u Jisu. Bad phi tip nga lah ban ong ïa phi, man ki kmie lada ki long kum ka Mary kin tip mano ba lah ban pynkylla ïa ka ïing ka jong ki, lait noh u Jisu. Man ka por ki ïohi ba ka ïing, dei kata ka Baibl ka khlem ong u briew ba stad, ka ong ka briew kaba stad. Lada ka briew ka sngewthuh em, lada ka leit kumba long ka Mary, ka leit sha u Jisu. Bad ka sngewtynnat hangne, ka leit sha u Jisu bad ka ong Jisu. U ong, bad ka leit sha u Jisu bad ka ong ha ka, kim don waiñ shuh. Ka rah ïa ka problem ym dei jong lade, ka rah ïa ka problem jong kiwei ba bun. Ki longkmie ki ïam ym dei namar ba ki pang, ym dei namar ki don jingeh ha ka la ka jong hi, hynrei ka jingeh namar ki khun, jingeh namar u lok, jingeh ha ka ïing, ki ïam ma ki. Peit hangne kane ka rah, bad haba ka la rah, u Jisu u ïakren, bad kane ka briew ka long stad haduh katta katta, ka la ong ïa kata ka shakri, kohnguh ïa u. Ïa kaei kaei ba ong, kohnguh. Phi tip, lada phi kwah ban ïohi ba ki umpohliew ki ïai kyrsoi na phi, ba kata ka jinglong thylli ka jong phi kaba kynja doh, ba kynrangat. Namar ka jingthylli kynja doh em, ka wanrah ïa ka jingïam briew kumba ïam u Samuel na ka bynta u Saul. U Saul u dang im, hynrei u Samuel u la tip ba u Saul u la ïap. Namar balei? Kata ka khet ka jong u ka la thylli. U la sngewthuh tang ta. Ka khet ka jong u ka la thylli. U da ïam briew. Hynrei u Trai u ong, nga ngam duna briew. Namar ha ka khet un ym duna ïa u ban nong shong. U ong, khie leit sha ka ïing jong Jesse, me pynkhreh ïa ka umphniang. Phi tip kynmaw beit, lada phi ïam ha kaba kynja doh em, U Blei u jubab ïa phi ha kaba kynja mynsiem. U ong, ïeng ha kaba kynja mynsiem lyngba ba phi pyndap ïa lade da ka umphniang. Umphniang thew ïa ka jingpynsleh, thew ïa u Mynsiem Bakhuid. Dei kata ki synran ki jong u Jisu, ba u Jisu u ong, nga hap leit noh. Ki la khuslai. Ki ong, u Jisu u kren aïu, ngi la ïeh lai snem shiteng, ngi la bud ïa une, ngi la ïeh lut kiei kiei baroh, une u ong ngan leit noh, ngin leh aïu? Ka Baibl ka batai hangta u Jisu u ong, wat khih khuslai na la jong ka dohnud, to ngeit ha nga, u ong. Ha Gospel Ïoannis lynnong ba 14. Phi tip, lada don ba pang ha ïing jong phi, ki kren ktien khadduh, phi la khuslai te. Ki kim lah ban ai jingkyrmen. U Jisu u kren lypa ïa ki, u ong, nga ngan leit noh, hynrei ngan ym buh khunswet ïa phi, ngan sa phah ïa u Nongpyntngen. Dei kata ha ka sngi Pentekost em, wan uta u Mynsiem Bakhuid. Pentekost ka wan namar ba katei ka jingtep ka la long thylli. Phi tip, ka jingthylli ha U Blei ka long ka jingkyrkhu. Hynrei ka jingthylli ha kaba kynja doh ka long kaba ka jingriam ka jong u Soitan ban pynngop ïa ngi sha ka pop. Dei kata, haba phi thylli, wat leit sha ki briew, leit sha u Jisu. Ïa don ba peit ha kane ka por, ne phi don hangne, phi ong, pastor, nga thylli bha. Jubab dei tang u Jisu. Phi leit sha ki briew. Balei me sngewsih ka dei dih kiad? Peit sha ki nongdih. Lada khawai ruh ki ong ngi dih, sngewsih ruh dih. Namar ki pyrkhat ka kiad dei jubab. Hynrei ki briew ki jong U Blei ki sngewthuh, haba nga thylli nga leit, peit kane ka Mary ka da leit, peit katu ka tnga jong u nongïathuhlypa, Ar Ki Syiem 4, ka sngewthuh ha kata ka por, ka ong ngan leit sha u Elisha. Namar balei? Ïa ki nongïathuhlypa ha ka Testament Barim ki ong beit ki nongïohi, lane kiba ïohi ïa U Blei bad kiba wanrah ïa ka jubab na U Blei sha ki briew. Bad ki leit, bad ka leit, ka ïam. Hynrei kaba, hooid, kaba suk ban ïam ha khmat U Trai. Bad barabor haei ma ngi ngi miss noh kum ki briew, ngi miss ha kano ka bynta, ka dei ha kane kein. Ngi leit te ban duwai, hynrei ngim kloi ïa ka ban sngap. Ngim kloi ïa kaei? Ban sngap. Ba bun bah ki briew. Te katno ngut na phi la ju shem ïa kane ka bynta bad phin ïa mynjur bad nga? Lada phi la kham ïa rangbah, phi da kren ïano ïano, phi kren phi hikai em. Hynrei por ba ki leh, ki leh la ka jong hi ka mon. Katno ngut phi mynjur bad nga, phi lah ban rah ïa ka kti. Phi lah leit ban batai te, leh kumta, kumta, kumta. Por ba ki leh, ki leh hi katba ki kwah. Ka khlem don jingmut, hadien ïa, khlem don jingmut kato ka jingkren. Phi lah kren te. Hynrei ki leh la ka jong hi ka mon. Hynrei ka jingïapher ka dei kano hangne. Haba phi wan sha U Trai em, phim lah shuh ban leh ka mon la jong. Phi hap ban kohnguh ïa kaei kaba u ong. Phi hap ban ïoh ban kohnguh ïa kaei kaba u ong. Bad kaei kaba u ong em, Ha kane ka sngi Saitjaiñ ngan kren ha ka jingseng samla ïa kane ka topic ba ong a blind faith. Ka jingngeit kaba kah matlah noh na ka bym ngeit baroh. Sa wan, phin sa ïoh kato ka jinghikai. Namar ha kane ka jaka nga lah ban ong ïa phi, kine ki shakri ïem ki hap ban ngeit noh. Namar ka kmie ka la ong beit direct, kaei kaei kaba u ong, kohnguh ïa u, ka khlem ong kohnguh ïa nga. Dei namar kata ngim kohnguh ïa ka Mary, ngi kohnguh ïa u Jisu. Namar ka Mary ka ong, kohnguh ïa u Jisu. Phin da peit ha ka dkhot kaba 5 ka ong, ka kmie jong u ka ong ha ki shakri, ïa kiei kiei ruh kaba u ong ha phi phin leh keiñ. Kaei kaei kaba u ong, dei kata ngi kohnguh ïa u Jisu. Dei kata phi dei ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa, hynrei ka Baibl ka ong ha U Trai. Ka ong hei? Phin da pule Ephesos 6 nyngkong ka ong, kohnguh ïa ki kmie ki kpa ha U Trai. Ka mut ha U Trai beit, khlem U Trai ym lah ban kohnguh ïa ki briew baroh. Ym lah ban kohnguh. Ym lah ban shu leit ban kohnguh. Namar balei? Nga kynmaw ïa kata. Ita i briew em, nga dei ban impress ha kata ka por. Namar balei? In sa dei kiaw jong nga hadien. Nga kynmaw para beh, nga pat ïa shong bad i Kong Rose. Nga poi ha kata ka sngi ba tep ïa ita, ïa i miet jong i Kong Rose. Namar ki kim don lang ha kane ka jingngeit, hooid mynta ai nguh ïa U Trai, ki la tip ïa U Trai, mynshuwa pat tip. Namar la tep. Sa ki tep ruh, namar ki don ïa ka jaka kaba heh, ki tep ha kper. Nga poi ha ka por janmiet, namar mynsngi nga leit jingshakri, nga poi ha ka por janmiet. Ita i, mo, ban sa long kiaw i ong ïa nga. Are phi la wan. Ki leit duwai noh ha jingtep. Mo, nga poi. I ong ki leit duwai noh ha jingtep, i ong ïa nga. Nga ong, tip. Lada pat dei kiaw te, hap kohnguh hi em, ban impress. Ne ne em, ko pyrsa, shi ong ta em. Kiaw ka kmen suk, jingim. Phi tip i ong ïa nga kumta. Phi tip, nga ong ïa i. Ba ïap ym donkam ïa ka jingduwai, donkam ma phi kein ba im, phi donkam jingpyntngen. Lada nga la kwah ban pynsngewbha ïa i kynja doh te, nga dei ban leit. Hynrei nga sngewthuh ïa ka jingshisha, nga ong phi donkam ma phi te ban duwai. Phi donkam ma phi ïa U Trai. Ma i lei la leit. Nga pynkynmaw ïa i, u David u ong, u khynnah u la leit, um lah ban wan. Nga hap ban leit bad u, nga ong ma phi. Phi la pynkhreh ne em? Nga sdang ban ai ïa kata. Ba nga ïoh ban duwai ïa i kata ka sngi. Teng teng ka jia jingim jong ngi, ngi kwah ban impress. Kynmaw ba ngi kwah ban impress ïano re ïano, bad ngi compromise noh ïa ka faith jong ngi. Nga kren ïa phi, ha ka khyllipmat phi compromise noh bad U Trai, ha kata ka sngi phi dei briew ba thylli tam, eh. Namar U Trai u ong, ngan ym lah ban leh ka kam bah lada phim kohnguh ha nga. Ka kam bah ka jia dei haba kohnguh ïa U Trai. Dei kata em, ïa ki briew phi, lada phi pynsngewbha mynta ka sngi, lashai ruh phi hap pynsngewbha. Hynrei ïa U Trai, lada phi pynsngewbha mynta ka sngi, U Trai u ong, namar phi la pyndon burom ïa nga, ngan pyndon nam ma nga pat ïa phi lashai. Amen. Lada phi, dei kata gospel Ïoannis ka ong, uta uba pyndon burom ïa U Blei, U Blei u ong ngan pyndon nam. Hynrei ha ka pyrthei em, phi pynsngewbha ïa ki briew mynta ka sngi, lashai ruh phi hap ban pynsngewbha. Shet jadoh ko ki kmie mynta ka sngi, lashai ruh ki khun ki ong, mei, la lut tu jadoh, balei ym shet biang? Kin kwah man ka sngi. Kim kmen na kato ka shi sngi. Kata dei ka jinglong briew. Hynrei ha U Trai nga ong phi, lada ngi nang ban pynkohnguh em, kaba lashai kan long kaba la kyrkhu. Amen. Hangne kane ka ong ba, ka kmie ka la ong kohnguh. Bad kine ki shakri, phi tip, kim dei ba ki ong ngin kohnguh direct ïa U Trai. Hynrei ngi kohnguh ïa U Trai namar la ong ngi ba dei ban kohnguh ïa u, bad ka Baibl ka batai ha kane ka jaka, U Jisu u ong, kaei phi don? Sei noh kaba thylli. Ki hap ban sei, u ong ngam kwah. U ong, kaei phi don? Ki ong, ngi don hynriew tylli ki khrai kiba thylli ba la pynkhreh. U ong, pyndap um noh hangta. Pyndap um. Dei kata ngi shu ong, lymda la kha pat ïa u briew na ka um bad u mynsiem, um lah ban leit ban rung sha ka hima jong U Blei. U ong, pyndap ïa ka um. Ki don hynriew tylli ki khra kiba rung kumba 120 litar ïa ei. U ong, pyndap ïa kata. Pyndap ïa kata da ka um. Kynmaw, lada ngi ngim kohnguh wat tang ïa ka um jingpynbaptis, ngi khmih lynti ïa ka bneng ka long kaba eh. Ka long kaei? Kaba eh. Namar ngim lah ban kohnguh tang ine iba rit eh. Phi lah ban kohnguh ïa kaba khraw ha khmat jong U Blei. Pyrkhat kam dei kaba suk namar kine ki shakri ban leit pyndap um ha kato ka por. Hynrei hap ban kong, nga tip, ngan ong ïa phi, u Soitan u khang beit ïa ki briew ban leit sha ka um jingpynbaptis. Namar balei? U tip haba u briew u ngam hapoh ka um, em, ka jingïadei ka jong u bad uta u briew ka dkut noh. Bad mynta u hap ban ïaleh ïa uta u briew nabar, um lah shuh. Bad khamtam u tip ruh ba shisien ba u briew u leit sha ka um jingpynbaptis, u la thikna ba une u briew un dap da u Mynsiem Bakhuid. Bad shisien ba u briew u dap da u Mynsiem Bakhuid, u Soitan um lah shuh ban ïaleh ïa ki, namar balei? Kine ki briew ki la sdang ban dungmok ïa u Soitan bad beh ïa u Soitan. Amen. Hynrei kaei kaba ki pynlong, em, ban nai leit sha kane. Bad kum pastor ngi shu ong ka long kaba eh, namar teng teng phi tip, ha ka por tlang ba leit pynbaptis. Wow. Phi da wan hangne da phi por tlang da rung da phi shu long beit. Dei thah cher. Shisien ngi kynmaw nga bad i pastor Bentei, ha u bnai December, January, nga dang heh thah ba ha Smit. 5 baje mynstep ngan ong phi ngi pynbaptis. Bad ha kata ka sngi pynbaptis, kita ba ïoh te khynnah samla, em. Mo ki dei nang sien hapoh Khapmaw ngi ïoh pynbaptis ïa ki, namar na ïing ki ïa pyrshah eh, ki ïoh ban wan, ki ong pastor pynbaptis ïa ki. Ngi ong ngi to. Katno baje? Dang step pastor, namar 8 baje la hap leit phai shnong. Smit shnong dei thah ne syaid ne. 5 baje mynstep hi. Nga kynmaw ki don kiba bud. Mo kine ki mynta kum pastor Fer eh, te pud dang dei synran, ki ïa bud, ki ïa leit. Nga peit. Mo nga trai pynkylla pastor noh ïa kine na mynta ka sngi. Mo kine pynbaptis noh ïa kine. Wow. Phi tip. Shuwa ba rung, phi tip, kita la ïa ki rung ki ïoh mynsiem ha jingpynbaptis. Ai nguh ba ki ïoh mynsiem, ngi te khlem ïoh mynsiem te ngi pynbaptis. Ngi te, oh. Hynrei ngi sngewthuh donkam ban pynkohnguh te. Bad nga ïohi ba ki rhem ki neh haduh mynta ruh. Dap beit da u Mynsiem na ïing ki pyrshah, hynrei nga i mynta wat ka ïing jong ki sdang ban kylla. Namar ki kylla long satar mynta U Trai. Nga kynmaw don uwei u khynnah ba leit. Nga ong ïa u, uta nyngkong u ong, "Eh, Blei u kren ba shaphang jingshakri." Ha kata ka step nga kylli u, "Kumno, phi kwah long pastor?" U ong ba direct kumne, "Ngam kwah." Direct u ong, nga la baroh ba nga kylli ki baroh, ngi kwah, U Blei u khot uta, ha kata ka sngi kylli, "Phi kwah long pastor?" U ong, "Ngam kwah." U ong, "Balei?" "Namar hap ngam hapoh um." 5 baje mynstep. Sngewthuh teng teng ka long kaba eh. Hynrei hap ban pynkohnguh ïa kaei ba u ong U Trai. Amen. Te kata, ngan ong phi ban shu long pastor ba phongsut bud ka best palat. Hynrei ka don ka por ba phi shakri ïa U Blei, kam dei ka lynti kaba suk. Phi hap ban ïaid. Phi, kane ka dei kaei kaei ka pat, em, u Soitan u ïaleh. Ba dei namar kata ne u ong pynkohnguh ba kam dei kaba suk ïa kine ki shakri, em, ban pynkohnguh. Bad ym tang kata, ki hap rah ïa kata ka um sha uta u nongpynïaid jingkhawai. Kynmaw ba phi dep pynbaptis, em, phim lah ban shong khop noh beit, nang nga dep pynbaptis, nobody knows. Shh. Nga la dep. Wat kwah ïa ka bneng salit. Salit, mo, tang ba shu la lait. Ki don ba balei, nga balei kwah pynbaptis, ïoh duh bneng. Te balei ym phla? Phi phla te sa dom lut te baroh. Nga shu ong lada phi da dep ka sait ïa ka jaiñ, khlem thar phi buh sah hapoh dabor, jia aïu to ka jaiñ? Sma bad mih aïu? Mih aïu? Mih rieh, mih bthit, kumta ter ter ki don la la ka jong ktien, bun ktien Khasi te mo, kumta. Ki mih kumta. Dei em? Ki don ki Khristan la dep pynbaptis, um. Phi shong pat kumba pat dep. Hato U Blei um ktah ïa phi? Um ktah ïa phi. Kata dei ka jingkylli bakhraw. Kumno phi lah ban shakri bad kito bym pat dep? Bad phi kam lade, nga te la dep. Phi, ki don kiba nang adjust bha kum kita lei. Da wan bad fellowship, ki kylla fellowship, da dei ba leit bym dei, bad ki fellowship ki leh kumta bym dei. Kaba eh kata nga ong phi. Phim lah ban shakri arsap. Namar don, oh, ba la nang adjust bha, don uwei. Ngam tip dang im ne la ïap ne, don uwei, mynshuwa. Sa sha pynthor, ste. U da u ong ka kano kata ka sngi, ba ïap ong. Duwai, u ong kumne. Ngan duwai fellowship ne, duwai Catholic ne, ngan duwai Presbyterian ne, ba la U Blei ne. Ngan nang lut, u ong nang lut, u ong ban duwai. Don de, ba kumta. Nang lut ban adjust. Kynmaw, ka jingngeit kam ju lah ban adjust. Ka jingngeit ka nang tang ban kohnguh ïa kaei kaba U Trai u ong. Amen. Ka jinglong adjust, ka jinglong Khristan em, kynmaw ïa U Blei ruh u ong, ngam lah ban adjust ïa phi hangne ha bneng. Ïoh phi phin shu pyn adjust lang ïa kiwei. Ktien jong U Blei hangne ka kren ka ong, ong khie leit pyndap ïa ka um. Pyrkhat phi por ba shit sngi phi leit pyndap um. Kam dei kaba suk, hap pyndap. Bad nangta hap leit ai ïa kata ka um. Tu shakri Trai, pyrkhat ma phi lada dei ma phi. Katno ngut kwah long shakri U Blei? Kiti tang katne mynta, tam don ba rah shuh tang katne ruh. Rah kam jrong, kwah long shakri U Blei. Amen, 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 amen. Shu pyrkhat phi phah ïa phi kumto lem no pat. Phi i te dei ka um. Ong rah ong ai dih u thied nongpynïaid ba dei ka waiñ. Phin rah tharai. La tieng lypa. Pyrkhat kato ka briew ruh ka leit sha u Elisha. Elisha ngam don ïa Elisha, pynban don pdiang. Kong ka leit shim ïa ki jok kiba thylli. Wanrah ïa phylliew to ka umphniang. Ai, phylliew to ka umphniang, ka don to shi jok to kumno, ka lah ban kylla 10 jok, ym lah. Ym lah ban kylla 10 jok. Ka daw balei? Kata dei ka jingpyrkhat briew. Jingpyrkhat briew. Nga kynmaw ngan ïathuh ïa phi kaei kaba jia. Ka kambah kaba khraw mynshuwa phi tip para shakri U Blei. Ai nguh ïa U Blei kata ka jingshakri ngi ïoh skutar. Ha kata ka sngi nga dei ban leit jingleit. Phi tip, ym don pisa, to ka por re em. Pla thylli te. Shu pan ram shi pela um petrol te. Thep hapoh skutar. Mynta la duna phi te kiba ngiat skutar ei, ei, ei. Sumshal ym don indicator. La thep, phi tip nga kynmaw ba ngi leit haduh kata ka shnong nongkyndong. Leit pat wan ba ngi da duwai nga Trai, kan da dap kane ka umphniang. Phi tip leit haduh da wan ka dap. Amen. Lada phim pat mad phin ym tip hi ruh. Tang kiba mad ki don jingphla. Amen. Nga la ïohi kata. Trai kan dap bad ka dap. Ka don shisien ba ngi long camping. I Sardon i wan. La lut gas, duwai gas, ar sngi dang dap. Wow. Namar balei, U Blei ïohi ba ngim don ei ei hapoh pla. Namar ym don pisa thied gas da kawei wut wut. Mynta ba la ïohi don pisa hapoh pla da duwai ruh ym jia kambah. Phi tip balei, U Blei u ong ym don pisa kali thied. Phi tip, sngewthuh ïa kata. Ngam ong phi mynta ngan duwai beit pat kali ngan dap petrol, U Blei u ong nga la ai kyrkhu ïa phi da pisa. Hynrei u ïohi ba phi long thylli phin da ïohi ki kambah. Amen. Ha ka jaka ba thylli te un leh kambah, ba phi la dap lypa te phi kham dap lei ïa u. Dei kata nga shu ong. Wat ju long kham dap ha khmat jong U Blei, U Blei la kyrkhu te haba nai. Ym don ei te U Blei u tip, U Blei u tip sa pyndap. Amen. Nga kynmaw ïa kata. Shi pela umphniang ngan ong ïa phi. Bad baroh tip ba skutar shi bam umphniang bha. Bad phi da kynmaw phi da shong kali mynshuwa. Ban shong ambassador. Katno la ju shong ambassador? Local ambassador. Ki ñiah beit drrrr tak pynlip shabi. Drrrr, drrrr. Dei ne ym dei na? Siep petrol. Kato ka por petrol dang tad phi, dang 20, 25 tyngka. Siep petrol. Dei dei kum por mynta la kham ñiah shuh tharai shu ñiah bah. Shu ñiah. Dei em? Peit ba mynshuwa. Ki ñiah drrrr tak pynlip noh shabi. Lano ngan poi. Ki im, ki thied, ki kamai kali da kaba ba ñiah neutral. Dei ne ym dei na? Ki khynnah mynta te phim sngewthuh ïa la, khynnah mynshuwa phi sngewthuh, da shong kali em. Lano namar une da ñiah drrrr tak pynlip em. Tak tar da shong em. Ani shong kali mynshuwa te phi. Shadien ki hap rah ka kjat shong kumto, shakhmat ki shong na kumwei. Por phi da mih phim sngewthuh shuh don kjat ne ym don. Namar balei? Tyrsan da ka kjat mar shu ïoh ki kjat shu khih shuwa. Kam dei re? Ha? Sngewthuh re hap siet, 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 phi ong siet da ka kjat. Namar balei? Ym sngewthuh shuh da ka kjat. Ym long kum por mynta ni, por mynta ni khap ñiah. Da pyrkhat U Blei la kyrkhu shibun beit mynta. Ni mynshuwa te phi. Tang ba ïoh sdien, phi tip mynshuwa da sdien, bad uto ba shong siew dor kumjuh. Siew dor te kajuh. Namar ba la sdien ruh, phi hap siew, te tang, te, sngew kata ka dei. Ai nguh U Blei la, U Blei la kyrkhu mynta pat. Hynrei phin da ïohi ki kambah, kiba phylla phylla, kiba jia. Lada phi pule ha ki kot lei phin lap ruh, ki don ki kambah kiba jia shane shangi mynshuwa. Ba ha khiew ki thep da sla pathaw, por ba ih, ih da u khaw. Namar balei? U Blei jong ngi u long Blei jong ki kambah. Amen. Bad mynta ruh um sangeh ïa ka kambah, hynrei balei ka kambah kam jia, dei namar ba ngi la sangeh ban ngeit. Ngi la sangeh aïu? Ban ngeit. Kham ngeit tu doktor u ong. Phi tip, Da shu leh kumto doktor em, ngi te la shu ong. Dei em? Teng teng da ap ka report na u doktor long. Ani kata ka report te phi shu kyndit, shu duk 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 te phi. Dei em? Ngi long aïu ba? Hynrei U Trai u ong, ngan ai pat ïa phi ka met ba koit ba khiah. Ym shu lah ngeit ra phi. Ym shu lah ngeit ra. Nga kwah ban ong ïa phi, ha kane ka jaka ka kam ba ka jia, ha kane ka ïing bathylli. Namar kane ka ïing bathylli, kine ki shakri ki wan ban ngeit ïa kaei ba U Jisu u ong. Bad ka Baibl ka ong, ka um ka kylla waiñ. Ka umphniang ka kylla dap na kawei ka klong sha kiba bun tylli ki klong kiba thylli baroh. Namar balei? Ka nongtheh ka ngeit. Nga kwah ban ong ïa phi ko ki kmie, lada phi ngeit, ki khun jong phi kin kylla. Namar phi kloi ïa ka ban theh. Ko ki kpa, lada phi kloi ïa ka ban ngeit, ka ïing jong phi kan ym lehraiñ. Pyrkhat kane ka ïing ba khawai shongkurim la dei ban lehraiñ, la thylli. Hynrei ainguh namar ba thylli U Jisu u ïoh leh kam ba. Nga shu pyrkhat lada kane ka ïing ka dap, tharai kan ong kane, la shu ong Jisu u la leit ha ka jingkhawai shongkurim ha Kana Galilea, ki synran ki la bam lalot kum bym pat ju ïoh. La dei ban thoh noh la kumta. Ha? Ki synran ki la shu ïa bam beit naphang bad U Jisu la shu peit kadiang sha kamon, ai Mesia lalot palat Mesia. Hynrei namar ba thylli ha kane ka jaka. Bad pyrkhat biang ne, U Jisu khlem ong, ai synran, khie sih, khie, pynthong um Mesia lei, pyndap, em. Namar ka jingeh ym dei jong ki synran, ka jingeh jong to ka ïing ta. Ki ïa ban ïeng to ka ïing, kynmaw. Teng teng phi leit sha ki shakri jong U Blei, phi phah duwai, shakri U Blei u rkhie, phi da ong, ni pastor, ka jia phi, phi kwah pastor u niam, pastor u rkhie man. Namar ka jingeh dei jong phi, ym dei jong pastor. Pastor u ong ngeit. Phi ong, ka jingeh jong ïa phi pastor, ym dei ïa nga. Bad kata ka dei ka phylla. Phi tip mynne mynstep ainguh ïa U Blei don tai. Phi tip nga ka wanrah ïa kane ban kren em. Namar itai kong i da phone, ngam ju rah phone mo, to dang step da don mo phone. Hynrei mynne mynstep ngam tip balei nga kyndit dang step. Nga ïohi ka pa ta ka phone, lai saw sien dei kong phone shi phone. Nga da rah noh. Dang step ha. Ïa pastor duwai lem. Nga balei. Um long shuh i khun jong nga, la duna oxygen. La poi tang 40. Doctor ki la lose hope. Duwai. Ka kmie ka ïam duwai. Phi tip. Teng teng haba don jingeh phi dang shu khie na ba thiah phi duwai phim lah duwai jrong rta. Nga duwai, Trai Jisu leh ka kam ba, itei kmie na ïam beit hangne. Trai Jisu leh ka kam ba, haduh ong nga. La biang wat ïam shuh, la em khun phi. Phi tip ainguh U Blei ba ha stad katto hadien kumba 2 kynta i phone i ong ka oxygen ka la biang. Phi tip Trai jong ngi u Trai kam ba ta teng teng kursi thiah phi khlem por ta phi. Nga mynne step ngam ju khie katto dang step nga thiah miet ta. Kyndit nga ong Trai. Ngam ju rah ruh phone ruh wat. Nga tip beit teng teng Trai u don ta. Don kam. Phi tip Trai jong ngi u dei ba lah ta. U dei uba lah. Lada ïa ngi tang ba in line ïa kaei kaba u ong. Amen. Tang ngi long thylli. Trai u ong ngan pyndap ma nga te. Thylli hangne, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, nga sngewsih ban ong ïa phi. Wat nym thylli bad ka pyrthei mo. Wat nym wad ka jubab na ka pyrthei. Wat nym leit wad namar balei. Haba ka pyrthei ka ïohi ba phi suda em. Ka Baibl ka ong, sa hynñiew tylli ki bymman kin wan lang ta. Ba uta u bymman la don lypa. Hynrei ba phi thylli shakhmat jong U Trai, U Trai u ong ngan pyndap. Amen. Ngan pyndap. Dei kata ba ïoh phi ong ha kane ka pyrthei nga long thylli bha, wan noh sha U Trai kein. Wat nym wad da ki pukri ban shna da lade. Namar kin ym lah ban pynneh. Ong Trai ngan wan ha me. Namar ma u u dei umpohliew kein. Amen. Ma u u dei umpohliew. U Trai un kyrkhu ïa ngi ha kane ka por. Ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong ka jong ngi. Ngam tip ha kane ka miet katno ngut na ngi ïoh long ba thylli. Katno ngut ha kane ka jaka ba phi dang peit phi ong pastor nga thylli shisha. Ïoh noh ïa U Trai. Ïoh noh ïa U Trai. Ngin ïa leit ïa ki jingduwai ha kane ka por. Ngin ïa phai sha lade. Ha ki jingduwai ha U Trai kein. To ngin leit lang ha kane ka por ka jingduwai. Trai bieit ngi wan ha kane ka por kaba mynta Trai bieit. Ïa kaban ainguh A Trai ïa kane ka ktien ïa kaba la kren A Trai bieit ha kane ka por. Namar me don ïa kaban pyndap keiñ A Trai bieit ha ki jaka kiba thylli keiñ A Trai bieit. Ha kane ka jaka me ïohi kiba bun kiba don hangne bad kiba bun kiba peit A Trai ïoh ki ïaid lyngba kane ka jingïathylli. Ki thylli A Trai bieit. Ïoh ki don hapdeng ka jingeh kum kata ka briew ba don ha ka ram. Ïoh ka don ka jingeh kum kane ka ïing kaba la pynkhreh ïa ka jingkhawai hynrei ka thylli. Trai nga duwai ha kane ka por me don ban pyndap, me don ban pynkynduh. Khamtam eh ba kin line lade, kin ïeng ïa lade ha ka ktien ka jong me, kin pynkohnguh ïa lade ha me. Kin ym ïaid da ka jingstad lade, kin ym ïaid da ka jingsngewbriew keiñ. Trai nga da duwai ha kane ka por mynta Trai Jisu bieit. Haleluia. Haleluia Trai Jisu. Yes Lord. Haleluia. Yes. Pyndap ïa nga A Trai Baba da ka bor jong me, da ka bor jong me. Pynshlur ïa nga A Trai Baba da u Mynsiem jong me, da u Mynsiem jong me. Pynpait ïa ki khmat jong nga Trai ba ngan ïohi ki jingpynlait. Shim ïa nga Trai, pyndonkam ïa nga ba ngan ïoh ban phla ïa me. Shim ïa nga Trai, pyndonkam ïa nga ba ngan ïoh ban phla ïa me. Oh, pyndap ïa nga Trai. Oh, pyndap ïa nga Trai Baba. Oh, da ka bor jong me, da ka bor jong me, da ka bor jong me. Oh, shisha Trai nangne pynshlur ïa nga da u Mynsiem jong me. Oh, pynshlur ïa nga Trai Baba da u Mynsiem jong me, da u Mynsiem jong. Shisha Trai pynpait ïa ki khmat jong ngi. Oh, pynpait ïa ki khmat jong nga Trai ba ngan ïohi ki jingpynlait. Shim ïa nga Trai, pyndonkam ïa nga ba ngan ïoh ban phla ïa me. Shim ïa nga Trai, pyndonkam ïa nga ba ngan ïoh ban phla ïa me. Haleluia. Nga sngew ha kane ka miet ba bun pat na ngi hangne ba don, ngi long kiba thylli, ngi donkam jai U Trai. Ngi Ïoh phi ong shisha nga donkam ïa U Trai nga long thylli. Pynkohnguh ïa lade ban ong Trai wan, ngan kohnguh ïa me Trai. Wan ha ka jingim jong nga. Ïoh kata ka jingïaid lynti ka jong phi bad U Trai. Kam long intimacy palat, kam don kata ka jingjan. Kane dei ka miet Trai u ong. Nga kwah phin ïoh ïa nga lut ko khun. Lada khlem ma nga phin long thylli beit. Te phi la ong nga la pdiang ïa U Jisu phi long thylli. Ka daw ka dei ba phim pat dap. Phi pan shlei ïa lade da kata. Phi pat pynkohnguh lut. Ka don kum kita ngin leit ïa kaba ngin duwai. Ngin sa duwai namar kiba pang. Hynrei nga sngew hangne ka jaka don ba bun phi long thylli shapoh. U Trai u ong nga kwah ban pyndap ïa phi. Nga kwah ban pyndap. Ngam ong tang kiba don hangne. Hynrei phi dang peit hangne ka por. Phi long thylli shisha. Phi long pait, phi long pra. Trai u ong ngan pyndap. Trai u ong ngan pyndap. Lada phi dang peit, dang ïai peit, ngin ïa leit ban duwai. Hynrei nga khot ïa phi ba don hangne ka jaka. Phi lah ban wan shane shakhmat kein. Ngin leit ïa kaba ngin ïa duwai. Nga ïohi hangne ka jaka ba bun na phi phi long thylli. Ha kata ka jingkit la jong phi ong nga long thylli. Ka biang ba phi long thylli, ba U Trai un ïoh ban pyndap, wan shane shakhmat, ngin leit ïa ka ban duwai. Ha kane ka por ka dang rwai ïa kane ka jingrwai. Phi lah ban wan kham kloi. Haleluia, Trai Jisu. Shim ïa nga, A Trai. Pyndonkam ïa nga ba ngan ïoh ban pynla ïa me. Ngeit ba U Trai un pyndap ïa kine ki jaka kiba thylli kein. Shim ïa nga. Ha kata ka jingim ka jong phi. Wan. Lah ba phi dang peit ïa ka por. Phi long thylli, nga ngeit U Trai un pyndap ha kane ka sngi. Ba ngan ïoh ban pynla ïa me. Oh, nga mane, nga mane, nga mane, nga mane ïa me. Oh, nga mane, nga mane, nga mane, nga mane ïa me. Nga mane ïa me. Oh, nga mane, nga mane, nga mane, nga mane ïa me. Phi dang lah ban wan kein kiba don hangne ka jaka. Ba phi ki dang peit, ngin ïa leit ïa kaba ngin ïa duwai. Phi sngewthuh ba phi long thylli, Trai un pyndap. Ha kane ka miet ngin leit ïa ka jingduwai kein, nga khot ïa i Pastor Bante ban ïalam ïa ngi ïa ka jingduwai kein. Ba ngan ïoh ban pynla ïa me. Ngan mane, ngan mane, ngan mane, ngan mane ïa me. Ngan mane, ngan mane, ngan mane, ngan mane ïa me. Shim ïa nga, A Trai. Pyndonkam ïa nga ba ngan ïoh ban pynla ïa me. U Trai u don hangne ka jaka ban pyndap ïa ka jaka kaba thylli ha ka dohnud ka jong phi. U Trai un dap. Ba nga ngeit ka Baibl ka ïathuh ruh ïa kata. Ki khra kiba thylli, U Jisu u la phah pyndap da ka um bad u la pynkylla waiñ na u syndon. Ba nga ngeit ka jingim ka jong phi kan kylla na kaba thylli sha kaba thiang. Ngin ïa duwai kane ka por ka mynta ïa phi kiba hangne bad kumjuh ruh na ïing. Trai un kyrkhu ïa phi. Trai un pynsleh ïa phi. Trai un pyndap ïa ka jingthylli ka jingim ka jong phi. Haleluia. Jisu. Trai, na ka por nga wan ha khmat jong me ko Trai, nga da duwai noh na ka bynta ki khun ki jong me. Trai, kata ka jingsngewthylli ka jong ki, ka jinglong thylli ka jong ki. Trai, ngi tip ba dei tang ma me uba wan ban ai ka jingim ba kin ïoh kyrhai ïa ka. Trai, dei ma me uba long kata ka wah um kaba im ko Kynrad Trai, kaba lah ban pyntngen ko Kynrad, kaba lah ko Trai ban ai ïa kata ka jingbiang, ka jingbha, ka jingim jong ki khun A Blei. Khlem ma me ka jingim shisha ka long kaba thylli. Trai, men pyndap ïa ki khun ki jong me. Mynsiem Bakhuid, Trai, ka ktien ka jong me ka ong, jar uta uba wan ha nga un ym thngan shuh, bad uba ngeit ha nga un ym sliang shuh lano lano ruh. Bad Trai, nga ngeit ko Kynrad. Trai, haba ki khun ki jong me ki wan sha me, haba ki la ngeit ha me ko Trai, kin ym thngan, kin ym sliang. Kata ka jaka kaba thylli me pyndap ha me te Trai. Ka jingsuk, ka jingkmen ka jong me, Trai, kin ym sngew marwei shuh. Namar me, me kular ban ïaid lem bad ki. Me men long hapoh jong ki bad ki kin long hapoh jong me ko Trai. Nga duwai, nga kyrkhu Trai, ka jingsuk ka jong me me ai, ym kumba ka pyrthei ka ai, nga ai ma nga, ong Trai. Ba naduh mynta ka miet, naduh mynta ka sngi, phin long kein kiba dap da ka jingsuk ka jong U Blei. Pdiang ïa ka bor ka jong U Trai, Mynsiem Bakhuid. Men wan ko Kynrad. Haleluya, kyrteng ka jong U Jisu. Haleluya, ka jingpynkhiah ka wan, ka jingpyllait ka wan, ka jingpynthymmai ka wan ha ka jingim ka jong phi. Kyrteng Jisu. Amen. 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 U Trai un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh pat, ngin ïa duwai na ka bynta jong phi kiba don hangne kane ka por. Haleluya. Thank you, Jesus.